Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Nga ngeit ha U Blei Kpa badonbor baroh, Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist Khun marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la bun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah beiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, ba la ïap, la tep ïa u, la ïaid sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai la mihpat na ki baïap, la kiew sha bneng, u shong sha ka mon U Blei Kpa badonbor baroh. Nangta u wan pat ban bishar ki im bad ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingsyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sngewbha kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sngewbha kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sngewbha kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Kmie bakhuid, shynshah ha nga ki nyngkong khun jong pha, ha ka dohnud jong nga bad pynthymmai ïa nga. Ka jingmaïa jong ka Maria ka kmie jong ka jingisynei, ha ka jingmaïa kaba nyngkong to pyrkhat shaphang ka jingïathuhlypa jong u Simeon. Ha kane ka jingmaïa to aiti kyrpang ha ka mei bneng ba ïeit jong ngi, na ka bynta baroh ki briew kiba pang ba shitom, kiba thiah ha ki hospital bapher bapher, bad kiba thiah ha ki ksem, bad khamtam na ka bynta baroh kito kiba wan mynshem mynta ha ka Bible Convention mynta ka sngi, lyngba da ka jingïasaid lem jong ka Maria Theisotti, ba kin ïoh noh kloi ïa ka jingkoit jingkhiah bad ba mynsiem. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh map ïa lade sniew ïa ngi, wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sngewbha kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sngewbha kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sngewbha kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sngewbha kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sngewbha kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sngewbha kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sngewbha kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Kmie bakhuid, shynshah ha nga ki nyngkong khun jong pha, ha ka dohnud jong nga bad pynthymmai ïa nga. Ka jingmaïa kaba ar, ka jingphet sha Egypt. Ha kane ka jingmaïa ngin buh jingthmu kyrpang na ka bynta baroh ki briew kiba la mad ïa ki jingsngewsih baroh bad ki la duh jingkyrmen, ai ba da ka jingïasaid jong ka Maria kin ïoh biang ïa kata ka jingkyrmen ban ïai neh, ban ïai shah, ban long kiba shlur, ban mad ïa ki jingeh baroh kiba ki mad ha ka jingim jong ki. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh map ïa la ki sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Kmie bakhuid, synshar ha nga ki dynmong U Khun jong pha, ha ka dohnud jong nga bad pynthymmai ïa nga. Ha ka jingmaya kaba lai, to ngin pyrkhat shaphang ka jingjah U Jisu ha ka templ. Ha kane ka jingmaya to ngin buh jingkyrkhu kyrpang na ka bynta ki nongpop, ngin dup kylla kaba mut. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, ba la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, ïa kaba dap da ka jingai ei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Kmie bakhuid, shaniah ha nga ki rymong khun jong pha, ha ka dohnud jong nga bad pynthymmai ïa nga. Ha ka jingmaya kaba saw to ngin ïa pyrkhat shaphang ka Maria ka ïakynduh ïa U Jisu ha ka lynti sha u lum Kalbari. Ha kane ka jingmaya ngin buh jingthmu na ka bynta ki mynsiem baroh kiba la leit noh ha shuwa jong ngi, khamtam eh na ka bynta kito ki mynsiem kiba dang sah hadien pynkhuid, ki bym don mano mano ban duwai lem na ka bynta jong ki, ba ai lyngba da ka jingïasah lem jong ka Maria Theisotti, ba ma ki kin ïoh ban ïoh noh ïa ka jingjahthait bymjukut ha bneng. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi map ba leh sniew ïa ngi, wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Maria kaba dap da ka jingai ei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingai ei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingai ei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingai ei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingai ei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingai ei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Kmie bakhuid, shaniah ha nga ki rymong khun jong pha, ha ka dohnud jong nga bad pynthymmai ïa nga. Ha ka jingmaya kaba san to ngin pyrkhat shaphang U Jisu u ïap halor ka diengphna. Ha kane ka jingmaya to ngin buh jingthmu kyrpang na ka bynta ki nongpop ba kin dup kylla kaba mut. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ba leh sniew ïa ngi. Wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingai ei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingai ei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingai ei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingai ei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingai ei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingai ei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingai ei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Kmie bakhuid, synshar ha nga ki dynmong U Khun jong pha, ha ka dohnud jong nga bad pynthymmai ïa nga. Ha ka jingmaya kaba hynriew to ngin ïa pyrkhat shaphang ka Maria kaba pdiang ïa ka met ïap jong U Jisu ha ki kti jong ka. Ha kane ka jingmaya ngin buh jingthmu kyrpang eh na ka bynta ka jingsuk ha ki ri bad khamtam eh na ka bynta ki ri ha Middle East, katba ki dang don hapdeng ka thma. Ai lyngba da ka jingpyrsad jong U Mynsiem Bakhuid bad da ka jingïasaid lem jong ka Maria Theisotti, ba ma ki kin dup lah ban ïoh ïa kata ka mynsiem, ba kin dup lah ban sangeh noh ïa kane ka thma, bad ba ma ki kin dup lah ban ïatylli bad ïa suk markylliang. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa ki leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingai ei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingai ei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingai ei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingai ei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingai ei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingai ei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingai ei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Kmie bakhuid, synshar ha nga ki dynmong U Khun jong pha, ha ka dohnud jong nga bad pynthymmai ïa nga. Ha ka jingmaya kaba hynñiew, ngin ïa pyrkhat shaphang ïa ka met ïap jong U Jisu la tep ha ka jingtep bathymmai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingai ei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohnoh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohnoh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohnoh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohnoh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohnoh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Kmie bakhuid, synshar ha nga ki rymong khun jong pha, ha ka dohnud jong nga bad pynthymmai ïa nga. Sngewbha ngin ïa dem khohsiew. Ka Litani jong ka Kmie Basngewsynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Khrist to sngap ïa ngi. Ko Khrist to sngap ïa ngi. Ko Blei u Kpa na bneng. To isynei ïa ngi. Ko Blei u Khun u pynim ka pyrthei. To isynei ïa ngi. Ko Blei u Mynsiem Bakhuid. To isynei ïa ngi. Ko Trinity bakhuid, uwei U Blei. To isynei ïa ngi. Ka jubab ka long, to duwai na ka bynta jong ngi. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Maria bakhuid ba la pun khlem pop tynrai. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie bakhuid jong U Blei. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie U Khrist. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie u Nongpynim. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie basngewsih. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie ba isynei. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie bashitom. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie basngewmarwei. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie bashah kyntait. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie ba la dung da u sum ka jingsngewsih. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Syiem ki martir. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie kiba shem jynjar. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko jingtngen kiba sngewsih. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko nongïarap kiba duk. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko nongïada ïa kiba la shah ïehnoh beiñ. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko nongkynpham ki riew kynthei bad ki khun swet. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko jingkoit kiba pang. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko jingkyrmen kiba shitom. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko jaka rieh kiba pait lieng. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko jaka rieh ki nongpop. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko jingkyrmen kiba duh jingkyrmen. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie ka jingisynei. To duwai na ka bynta jong ngi. Ka jubab ka long, pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jingduk jong pha ha shangoit ha Bethlehem. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jingsngewsih jong pha haba ïathuhlypa u Simeon. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jingphet rieh basngewsih jong pha sha Egypt. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jingkhuslai jong pha haba pha wad ïa u khun ba la jah ha tempel. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jingkhuslai jong pha haba pha ïohi ïa u khun ba shah ban beiñ. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jingtieng bad ka jingkhuslai haba u khun jong pha u shah kem. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jingshitom jong pha ba la pynlong da ka jingshetkylla u Judas bad ka jinglen u Petrus. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jingïakynduh basngewsih bad u Jisu ha ka lynti diengphna. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jinglanot bad ka dohnud jong pha ka shitom haba shah sahnarphna u Jisu. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jingpisa bad ka jingïap u Jisu. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka waitlam ka jingsngewsih kaba sam lyngba ka dohnud jong pha haba ki la dung ïa u Jisu da u sum. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jinglynñiar ïa ka met u khun jong pha uba thiah ha shadem jong pha. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ka jingsngewsih bakhraw ha ka jingtep u Jisu. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Lyngba ki ummat kiba tuid na ka bynta u khun ba ïeit eh jong pha. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. lyngba ka jingpyndem jong pha ha ka mon jong U Blei, ha ka jingsngewsih baroh ko Syiem ka jingsuk. Pyllait ïa ngi na ka jingsniew. Ka jubab ka long ngi shaniah ha pha. Ngi shaniah ha pha. Ha ka jingtynjuh jong ngi baroh. Ngi shaniah ha pha. Ha ka jingpang jingshitom jong ngi baroh. Ngi shaniah ha pha. Ha ka jingsngewsih bad jinglanot jong ngi. Ngi shaniah ha pha. Ha ka jingdonkam bad jingkyrduh jong ngi. Ngi shaniah ha pha. Ha ka jingtieng bad jingma. Ngi shaniah ha pha. Ha tmier ka jingïap. Ngi shaniah ha pha. Ha ka sngi shah bishar. Ngi shaniah ha pha. Ko Khun langbrot U Blei ba kin noh ïa ki pop ka pyrthei. To map ïa ngi ko Trai. Ko Khun langbrot U Blei ba kin noh ïa ki pop ka pyrthei. To sngap isynei ïa ngi ko Trai. Ko Khun langbrot U Blei ba kin noh ïa ki pop ka pyrthei. To isynei ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai Jisu Khrist, ba ka Maria Theisotti Bakhuid, ka kmie jong me, kaba shah dung da ka waitlam ka jingsngewsih ha ka jingshah shitom jong me, kan kyrpad ba men isynei ïa ngi mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa me ko Jisu. Ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi mane ïa me ko Jisu. Ngi mane ïa me ko Jisu. Ngi pyndon burom ïa me ko Jisu. Ngi pyndon burom ïa me ko Jisu. Ngi ai nam ïa me ko Jisu. Ngi ai nam ïa me ko Jisu. Haleluya. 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 Sngewbha ngin ïa ïeng. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa me ko Jisu. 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 Ngi pyndon burom ïa me ko Jisu. Ngi pyndon burom ïa me ko Jisu. Ngi ïeit ïa me ko Jisu. Ngi ïeit ïa me ko Jisu. Haleluya. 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 Ïaroh, ïaroh, ïaroh ïa U Trai. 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 Haleluya, Hosana. Haleluya, Hosana. Haleluya, Hosana. Haleluya, Hosana. Ïaroh, ïaroh, ïaroh ïa U Trai. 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 Ngi ïaroh ïa me Jisu. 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 Ngi ai nam ïa me Jisu. Ngi ai nam ïa me Jisu. Ngi burom ïa me Jisu. Ngi burom ïa me Jisu. Hale, hale, haleluya. Hale, hale, haleluya. Hale, hale, haleluya. Hale, hale, haleluya. Haleluya, Hosana. Haleluya, Hosana. Haleluya, Hosana. Haleluya, Hosana. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ngi ïaroh ïa me Abba ko Pa. Ngi ïaroh ïa me Abba ko Pa, haleluya. Ngi ïaroh ïa me Abba ko Pa, haleluya. Ngi ïaroh ïa me Abba ko Pa, ngi ïaroh ïa me Abba ko Pa, ngi ïaroh ïa me Abba ko Pa, haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ngi ïaroh ïa me Trai Jisu. Ngi ïaroh ïa me Trai Jisu, haleluya. Ngi ïaroh ïa me Trai Jisu, haleluya. Ngi ïaroh ïa me Trai Jisu, ngi ïaroh ïa me Trai Jisu, ngi ïaroh ïa me Trai Jisu, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Mynsiem Bakhuid, Alleluia. Ngi ïaroh ïa me Mynsiem Bakhuid, Alleluia. Ngi ïaroh ïa me Mynsiem Bakhuid, ngi ïaroh ïa me Mynsiem Bakhuid, ngi ïaroh ïa me Mynsiem Bakhuid, Alleluia. Alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ngi ïaroh ïa me Trinity. Ngi ïaroh ïa me Trinity, alleluia. Ngi ïaroh ïa me Trinity, alleluia. Ngi ïaroh ïa me Trinity, ngi ïaroh ïa me Trinity, ngi ïaroh ïa me Trinity, alleluia. Alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Father God, we worship you. Son Jesus, we worship you. Holy Spirit, Lord God, we worship you. Worshiping the Lord of Trinity. Father God. Father God, we worship you. Son Jesus, we worship you. Holy Spirit, Lord God, we worship you. Worshiping the Lord of Trinity. Hallelujah. Halle, halle, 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 hallelujah. Father God. Father God, we worship you. Son Jesus, we worship you. Holy Spirit, Lord God, we worship you. Worshiping the Lord of Trinity. Father God, we worship you. Son Jesus, we worship you. Holy Spirit, Lord God, we worship you. Worshiping the Lord of Trinity. Father God. Father God, we worship you. Son Jesus, we worship you. Holy Spirit, Lord God, we worship you. Worshiping the Lord of Trinity. Halle, halle, hallelujah. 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 Ko Blei ko Kpa. Ko Blei ko Kpa ngi mane ïa me. Ko Blei ko Khun ngi mane ïa me. Ko Blei Mynsiem Bakhuid ngi mane ïa me. Ko Trinity Bakhuid ngi mane ïa me. Ko Blei ko Kpa ngi mane ïa me. Ko Blei ko Khun ngi mane ïa me. Ko Blei Mynsiem Bakhuid ngi mane ïa me. Ko Trinity Bakhuid ngi mane ïa me. Ko Blei ko Kpa ngi mane ïa me. Ko Blei ko Khun ngi mane ïa me. Ko Blei Mynsiem Bakhuid ngi mane ïa me. Ko Trinity Bakhuid ngi mane ïa me. Hallelujah. Halle, halle, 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 hallelujah. Kam jong me kiba khraw ko Trai, bad mynta bad junom. baroh ko Trai, bad mynta bad junom. Kam jong me. Kam jong me kiba khraw ko Trai, bad mynta bad junom. Kam jong me kiba khraw ko Trai, bad mynta bad junom. Jisu, Jisu, Jisu Nongpynim, Jisu, Jisu, Jisu Nongpynim, Jisu, Jisu, Jisu Nongpynim, Jisu Nongpynim jong nga. Jisu, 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 Jisu Nongpynim, Jisu, Jisu, Jisu Nongpynim, Jisu, Jisu, Jisu Nongpynim, Jisu Nongpynim jong nga. Ïaroh, ïaroh ïa U Trai, Alleluia. Ïaroh ïa U Trai, Alleluia. Ïaroh ïa U Trai, Alleluia. Ïaroh ïa U Trai, Amen. Jisu Nongpynkoit. Jisu, Jisu, Jisu Nongpynkoit. Jisu, Jisu, Jisu Nongpynkoit. Jisu, Jisu, Jisu Nongpynkoit. Jisu Nongpynkoit jong nga. Jisu, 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 Jisu Nongpynkoit. Jisu, Jisu, Jisu Nongpynkoit. Jisu, Jisu, Jisu Nongpynkoit. Jisu Nongpynkoit jong nga. Mane, mane ïa U Trai, Alleluia. Mane ïa U Trai, Alleluia. Mane ïa U Trai, Alleluia. Mane ïa U Trai, Amen. Shakri ïa U Trai, Alleluia. Shakri ïa U Trai, Alleluia. Shakri ïa U Trai, Alleluia. Shakri ïa U Trai, Amen. Jisu Nongpyntngen. Jisu, Jisu, Jisu Nongpyntngen. Jisu, Jisu, Jisu Nongpyntngen. Jisu, Jisu, Jisu Nongpyntngen. Jisu Nongpyntngen jong nga. Jisu, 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 Jisu Nongpyntngen. Jisu, Jisu, Jisu Nongpyntngen. Jisu, Jisu, Jisu Nongpyntngen. Jisu Nongpyntngen jong nga. Ïaroh. Ïaroh ïa U Trai, Alleluia. Ïaroh ïa U Trai, Alleluia. Ïaroh ïa U Trai, Alleluia. Ïaroh ïa U Trai, Amen. Ïaroh ïa U Trai, Alleluia. Ïaroh ïa U Trai, Alleluia. Ïaroh ïa U Trai, Alleluia. Ïaroh ïa U Trai, Amen. Jisu Nongpynkhiah. Jisu, Jisu, Jisu Nongpynkhiah. Jisu, Jisu, Jisu Nongpynkhiah. Jisu, Jisu, Jisu Nongpynkhiah. Jisu Nongpynkhiah jong nga. Jisu. Jisu, Jisu, Jisu Nongpynkhiah. Jisu, Jisu, Jisu Nongpynkhiah. Jisu, Jisu, Jisu Nongpynkhiah. Jisu Nongpynkhiah jong nga. Burom. Burom ïa U Trai, Alleluia. Burom ïa U Trai, Alleluia. Burom ïa U Trai, Alleluia. Burom ïa U Trai, Amen. Shakri. Shakri ïa U Trai, Alleluia. Shakri ïa U Trai, Alleluia. Shakri ïa U Trai, Alleluia. Shakri ïa U Trai, Amen. Jisu Nongai bor. Jisu, Jisu, Jisu Nongai bor. Jisu, Jisu, Jisu Nongai bor. Jisu, Jisu, Jisu Nongai bor. Jisu Nongai bor jong nga. Jisu, Jisu, Jisu Nongai bor. Jisu, Jisu, Jisu Nongai bor. Jisu, Jisu, Jisu Nongai bor. Jisu Nongai bor jong nga. Kyrmen. Kyrmen na U Trai, Alleluia. Kyrmen na U Trai, Alleluia. Kyrmen na U Trai, Alleluia. Kyrmen na U Trai, Amen. Mane. Mane ïa U Trai, Alleluia. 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 Shaniah ha U Trai, Alleluia. Shaniah ha U Trai, Alleluia. Shaniah ha U Trai, Amen. Alleluia, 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 Jisu, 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 Jisu. Ko para baieit, mynta ngin sngap jar shipor, ngin aiti ha U Jisu ïa ki jingpang jong ngi, ki jingshitom jong ngi. Ngin aiti lut ïa ka dohnud jong ngi ha U. Bun sien kum ki briew ngi shah ïalam bakla da ka jingkwah jong ka pyrthei, hynrei ka don ka jingkhot na U Trai ban wan phai bad ban aiti lut ïa ka dohnud ha U. Haba ngi aiti ïa la ka dohnud, ngi pynpaw ïa ka jingshaniah bad jingngeit kaba pura ha U. Shuh shuh ka pynkynmaw ba U Trai u long uba dap da ka jingïeit bad u kloi pynbiang ïa ngi lada ngi wan sha U da ka dohnud kaba shisha. Ko para baieit, ngin sngap jar shipor mynta, ngin puson ha la ka jong ka mynsiem ba ngin ong ha U Jisu ba katno U Jisu u ïeit ïa ngi. Ngin pan ïa ka jingïeit ba U Jisu u ïeit hok ïa ngi. Bun sien kum ki briew ngi shah ïalam da ka jingkwah jong ka pyrthei, hynrei ka don ba U Trai u khot ïa ngi ban wan phai, ban aiti lut ïa ka dohnud ha U. Haba ngi aiti ïa la ka dohnud, ngi pynpaw ïa ka jingshaniah bad ka jingngeit kaba pura ha U. Mynta ngin ong ha U Jisu, Jisu, shim ïa ka dohnud jong ngi, shim ïa ka mynsiem jong nga, shim ïa ka jingtlot jong nga, shim ïa ka jingpang jong nga, shim ïa ka jingkwah brai jong nga, Jisu. Shim dohnud jong nga, Trai. Shim mynsiem jong nga, Trai. Ko Jisu, ko Jisu, shim dohnud jong nga. Shim dohnud jong nga, Trai. Shim mynsiem jong nga, shim mynsiem jong nga, Trai. Ko Jisu, ko Jisu, shim mynsiem jong nga. Shim mynsiem jong nga, Trai. Shim dohnud jong nga, Trai. Ko Jisu, ko Jisu, shim dohnud jong nga. Shim dohnud jong nga, Trai. Shim mynsiem jong nga. Shim mynsiem jong nga, Trai. Ko Jisu, ko Jisu, ko Jisu. Ko Jisu, shim jingpang jong nga. Shim jingpang jong nga, Trai. Shim jingtlot jong nga. Shim jingtlot jong nga, Trai. Ko Jisu, ko Jisu. Shim jingpang jong nga. Shim jingpang jong nga, Trai. Shim jingtlot jong nga. Shim jingtlot jong nga, Trai. Ko Jisu, ko Jisu. Ko Jisu, shim jingpang jong nga. Shim jingpang jong nga, Trai. Shim jingtlot jong nga. Shim jingtlot jong nga, Trai. Ko Ko Jisu, ko Jisu, shim jingpang jong nga, shim jingpang jong nga, Trai, shim jingtlot jong nga, shim jingtlot jong nga, Trai, ko Jisu, ko Jisu, ko Jisu, shim jingpang jong nga, shim jingpang jong nga, Trai, shim jingpang jong nga, Trai, ko Jisu, ko Jisu, ko Jisu, ko Jisu, shim jingpang jong nga, shim jingpang jong nga, Trai, shim jingmong jong nga, shim jingmong jong nga, Trai, ko Jisu, ko Jisu, ko Jisu, ko Jisu, ko Jisu, shim jingmong jong nga, shim jingmong jong nga, Trai, shim jingtlot jong nga, shim jingtlot jong nga, Trai, ko Jisu, ko Jisu, ko Jisu, ko Jisu, ko Jisu, Jisu, ko Jisu, shim dohnud jong nga, shim dohnud jong nga, Trai, shim mynsiem jong nga, shim mynsiem jong nga, Trai, ko Jisu, ko Jisu, ko Jisu, shim jingmong jong nga, shim jingmong jong nga, Trai, shim jingtlot jong nga, shim jingtlot jong nga, Trai, ko Jisu, ko Jisu, ko Jisu, ko Jisu, ko Jisu, ko Jisu, Jisu, ko Jisu, ko Jisu, ko Jisu, shim mynsiem jong nga, Trai, shim dohnud jong nga, shim dohnud jong nga, Trai, ko Jisu, ko Jisu, shim mynsiem jong nga, shim mynsiem jong nga, Trai, shim dohnud jong nga, Trai, ko Jisu, Jisu, ko Jisu, Jisu, ko Jisu, shim mynsiem jong nga, shim mynsiem jong nga, Trai, shim dohnud jong nga, shim dohnud jong nga, Trai, ko Jisu, ko Jisu, Jisu, ko Jisu, shim mynsiem jong nga, shim mynsiem jong nga, Trai, shim dohnud jong nga, shim dohnud jong nga, Trai, ko Jisu, Jisu, ko Jisu, ko Jisu, Jisu, ko Jisu. Shim mynsiem jong nga Trai, shim dohnud jong nga, shim dohnud jong nga Trai, ko Jisu, ko Jisu. Shim jingmong jong nga, shim jingmong jong nga Trai, shim jingtlot jong nga, shim jingtlot jong nga Trai, ko Jisu, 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 ko Jisu. Shim mynsiem jong nga, shim mynsiem jong nga Trai, shim dohnud jong nga, shim dohnud jong nga Trai, ko Jisu, ko Jisu, ko Jisu, ko Jisu. Shim mynsiem jong nga, shim mynsiem jong nga Trai, shim dohnud jong nga, shim dohnud jong nga Trai, ko Jisu, ko Jisu, ko Jisu, ko Jisu, ko Jisu, ko Jisu. Shim jingmong jong nga, shim jingmong jong nga Trai, shim jingtlot jong nga, shim jingtlot jong nga Trai, ko Jisu, ko Jisu, ko Jisu. Shim jingpang jong nga, shim jingpang jong nga Trai, shim jingtlot jong nga Trai, ko Jisu, ko Jisu. Shim jingpang jong nga, shim jingpang jong nga Trai, shim jingeh jong nga, shim jingeh jong nga Trai, ko Jisu, ko Jisu, Jisu, ko Jisu, Jisu, ko Jisu. Shim jingpang jong nga, shim jingpang jong nga Trai, shim jingeh jong nga, shim jingeh jong nga Trai, Jisu, ko Jisu, Jisu, ko Jisu, Jisu, ko Jisu, Jisu, ko Jisu. Shim jingpang jong nga, shim jingpang jong nga Trai, shim jingeh jong nga, shim jingeh jong nga Trai, ko Jisu, ko Jisu, Jisu, ko Jisu, Jisu, ko Jisu, Jisu, ko Jisu, Jisu, ko Jisu. Shim mynsiem jong nga. Shim mynsiem jong nga, Trai. Shim dohnud jong nga. Shim dohnud jong nga, Trai. Ko Jisu. Ko Jisu. Shim mynsiem jong nga. Shim mynsiem jong nga, Trai. Shim dohnud jong nga. Shim dohnud jong nga, Trai. Ko Jisu. Ko Jisu. Ko Jisu. Ko Jisu. Jisu. Ko Jisu. Shim mynsiem jong nga. Shim mynsiem jong nga, Trai. Shim dohnud jong nga, Trai. Ko Jisu. Ko Jisu. Ko Jisu. Ko Jisu. Jisu. Ko Jisu. Jisu. Ko Jisu. Ko Jisu. Ko Jisu. Haleluya. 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 Jisu, haleluya, haleluya, haleluya. Jisu, haleluya, haleluya. Jisu, haleluya, haleluya, haleluya. Jisu, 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 Jisu. Jisu, haleluya, haleluya, haleluya. Jisu, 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 Jisu. Jisu, Jisu. Haleluya, haleluya, haleluya. Jisu, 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 Jisu. Jisu, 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 Jisu. Haleluya, haleluya, haleluya. Jisu, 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 Jisu. Jisu, Mynsiem Bakhuid. Jisu, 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 Jisu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Jisu, haleluya, haleluya. Jisu, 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 Jisu. To wan Mynsiem Bakhuid. Ngi don ha khmat jong me. Pyndap da bor jong me. Sa ryngkat bad ngi. To wan Mynsiem Bakhuid. To wan Mynsiem Bakhuid. Ngi don ha khmat jong me. Ngi don ha khmat jong me. Pyndap jingïeit jong me. Pyndap jingïeit jong me. Sa ryngkat bad ngi. Sa ryngkat bad ngi. To wan Mynsiem Bakhuid. To wan Mynsiem Bakhuid. Ngi don ha khmat jong me. Pyndap jingkmen jong me. Pyndap jingkmen jong me. Sa ryngkat bad ngi. Sa ryngkat bad ngi. Me long kum ka um ba im. Me long ka Khun Mynsiem Bakhuid. Ngi don ha khmat jong me. Pyndap jingïeit jong me. Pyndap jingïeit jong me. Sah ryngkat bad ngi. Sah ryngkat bad ngi. To wan Mynsiem Bakhuid. Ngi don ha khmat jong Ko Mynsiem Bakhuid, wan pynshlei ïa ngi. Wan pynshlei baroh kine ki hynmen ki para kiba wan shim bynta ha kane ka Bible Convention bad ka jingduwai pynkoit. Wan shim ïa baroh ki hynmen ki para kiba shim bynta online. Don kiba thiah pang ha ki jingthiah, don kiba thiah ha ki hospital, don kiba sah jngai na ki ïing ki sem jong ki. Ha ka jingsngew marwei, ha ka jingsngew kynjah, ha ka jingshitom jong ki, pyntngen ïa ki ko Jisu. Lyngba ka jingpynpaw U Mynsiem Bakhuid halor jong ki. Kyrkhu kyrdoh baroh ki hynmen ki para kiba sngap ïa kane ka jinghikai na kylleng kylleng. Pynshlei ïa ki, pyntngen ïa ki, pynkoit pynkhia ïa ki. Ko Jisu ba ïeit, wat nym pynsaphriang ïa ka ktien kaba mih na ka shyntur jong me. Man la ka ktien kaba me kren ka la sensor ha ka jingmut jingpyrkhat, ka met ka phad jong ki briew. Ai ba kane ka ktien kaba ngi pynpaw mynta ka long kaba sensor ha ka jingim jong ngi iwei pa iwei. Pyllait lut ïa ngi na ka jingpang, na ka jingshitom jong ngi. Pyllait lut ïa ngi na ka jingsngewsih jong ngi. Pyllait lut ïa ngi na ka jingjynjar ka jong ngi. Ba kyrpad ïa u bymman u ksuid u treh, tyrut ka snem shuwa ka tyrut, jingsniew jingsmit, jingpang jingshitom, miet kaba baroh na pdeng jong ngi. Katba kine ki khun jong me ki shong sngap ïa ka ktien jong me, katba ki duwai, me nang pynsngap pynsngew ïa ki iwei pa iwei da ka bor jong ka bneng. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu. Jisu, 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 Jisu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jisu, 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 Jisu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jisu, hallelujah. Khublei ko Maria. Kaba dap da ka jingaiei, U Trai don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi ïaroh ïa me Jisu. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi ïaroh ïa me Jisu. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi ïaroh ïa me Jisu. Haleluia. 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 Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist, nga ai khublei Paska basuk ïa phi baroh katba ngi dang don ha kane ka aïom Paska. Nga duwai ba baroh ma phi kiba wan shim bynta ha kane ka Bible Convention, kumjuh ruh phi baroh kiba shim bynta online, phin nang ïoh ka jingisynei ka jong U Khrist. Lashai ka sngi ngi rakhe ruh ïa ka sngi burom jong ka jingisynei jingblei. Bad ngi ruh ngi don ka program kyrpang kyrpang, ka jingduwai baroh shi sngi ha ka Retreat Center lashai. Bad ka long ka sngi kaba kyrkhu ruh artat, namar kito kiba wan shim bynta kin ïoh jingpynjem pura na ka jingpynshitom shipor. Ngi duwai na ka bynta kine baroh, namar ngi dang im ha kane ka aïom kaba seisoh, kaba kyrkhu tam, kaba dap da ka jingaiei. Bad ha kane ka sngi ngi duwai ba baroh ma phi kin ïoh jingpynïoh jingkyrkhu ka jingaiei na ka bynta ka jingthrang jong phi. Ai ba U Jisu uba la mihpat na kiba ïap un kyrkhu kyrdoh ïa phi. Sngewbha ban shong. Ko hynmen ko para, ha kane ka sngi katba nga dang puson ngan kren halor ka phang aïu, ka jingpyrsad ka wan sha nga ba nga dei ban kren kumno ngi im ïa ka jingmihpat jong U Khrist. Mynno snem ngi rakhe sngi burom Easter, ka jingmihpat jong U Khrist. Man ki ïing ki sem ki ïalum lang ha ka por Paska. Kum ki Jiw kiba ïalum lang mynno snem ha ka sngi burom Paska, ha ka sngi burom Pesah, haba ki rakhe ïa ka sngi laitluid jong ki. Ngi ruh ngi shait leh kumne. Hynrei nga kwah ban kylli ïa phi, hadien phi la dep rakhe ïa ka sngi burom Paska, phi im kumno pat? Kumno phi pynlut ïa ka por jong phi hadien ba phi la dep rakhe ïa ka Paska? Kumno phi im ha ka jingim Paska, ka jingim jong ka jingmihpat jong U Khrist? To ngin sa nang puson ha kano ka dur ngi lah ban pynjanai shuh shuh ïa ka jingim. U Paulus bakhuid u ong ha ka shithi ba nyngkong sha ki Korinth, sha ka shithi ba nyngkong sha ki Korinth, u Paulus bakhuid u ong kumne: Lada ym shym la pynmihpat ïa U Khrist, ka jingngeit jong phi ka long lehnoh. Lada ym shym la pynmihpat ïa U Khrist, ka jingngeit jong phi ka long lehnoh. Kam myntoi shuh lada ngim ïaid ïa ka jingmihpat jong U Khrist. U Jisu u pynmihpat ïa ngi ruh. Lyngba ka jingmihpat jong U Khrist, u la pynmihpat ïa nga bad ïa phi na ka jinglong barim jong ngi. U la pynthymmai ïa ngi. U la pynkhuid ïa ngi. U la pynkhlaiñ ïa ka jingngeit jong ngi. Kane ka long ka khubor jong ka jingmihpat jong U Khrist. Haleluia. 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 Bad ngi hap ban sngewthuh, ka Easter, ka jingmihpat kam dei tang ka dak ka shin. Ym dei tang ka dak. Lada ngi peit, hooid, ha ka jingmihpat U Khrist kaba mut ha ïing mane ngi tang mombati ba thymmai, ngi kyrkhu um ba thymmai, nangta ngi rai sha ïing, ngi buh sha ïing, bad ngi ong, nga sngew biang nga la ïoh um. Nga la tang mombati, nga la ïohi ba da nga la pynthymmai ïa ka jingkular baptisma katba phi wan na ka bynta ka jingpeit miet Paska. Hato ka jingmihpat U Khrist tang ïa kine baroh? Ne dang don ei ei kaba kam palat ïa kane kaba ma nga bad ma phi ngi dei ban im ha ka jingim jong ngi? U Augustine Bakhuid u ong, ka jingmihpat U Khrist ka long ka jingrwai Hallelujah. U la ong, ngi dei ki briew jong Easter, bad Hallelujah ka dei ka jingrwai jong ngi. Hallelujah ka dei ka jingrwai jong ngi. Mano ba rwai Hallelujah? Ki briew kiba la mihpat na kiba ïap. Ki briew ki ïohmad ïa ka jingmihpat jong U Khrist ki lah ban rwai Hallelujah. Ki briew kiba dang ïap mynta kim lah ban rwai Hallelujah. Ki briew ki bym pat pdiang ïa ka bor jong ka jingmihpat ha ka jingim jong ki, kin sngew ngiah ïa ka sur Hallelujah. Kim lah ban duwai Hallelujah. Don ki briew ki jied ban duwai Hallelujah. Don ki briew kiba duwai ha ka ktien ka thylliej. Hynrei ki briew ki bym pat sngewthuh bad ki bym pat sdang ban im ïa ka jingim jong ka jingmihpat, ka Hallelujah ka long ka ktien sang ïa ki. Na ka bynta bun ki briew, Hallelujah ka long ka ktien sang. Ki lehse ki rkih haba kiwei ki rwai Hallelujah, ne ki duwai ha ka ktien Hallelujah. Hynrei Augustine Bakhuid u ong, ngi dei ban don kane ka jinglong ha ka jingim. Ngi dei ki briew jong ka Easter, bad Hallelujah ka long ka jingrwai jong ngi. Hallelujah ka long ka jingrwai kaba mut man ka por ngi ïaroh ïa U Trai. Haba ngi rwai Hallelujah, kaei kaba dang jia? Kaei ka jingmut jong ka jingrwai Hallelujah? Ngi dang rwai, ngi dang kyntiew burom ïa U Jisu man ka khyllipmat ha ka jingim jong ngi. Hallelujah. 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 Ngi dang kyntiew burom ïa U Jisu. Ngi dang ai burom ïa U Jisu man ki por ngi ong Hallelujah. To da kaba sngewthuh ïa kane, ong sa shisien Hallelujah. Kaba mut, kane ka long ka dak ka shin jong ki briew ba mihpat na kiba ïap. Ki briew ki bym pat mihpat na kiba ïap, ki briew ki bym pat ïohmad ïa ka jingmihpat U Khrist, ki briew ki bym ngeit ha ka jingmihpat U Khrist, kim nud ban ong Hallelujah. Kim nud ban rwai Hallelujah. Kim nud ban duwai Hallelujah. Namar ngi lah ban rwai Hallelujah, bad ha juh ka por ngi lah ban duwai ruh Hallelujah. Baroh kine artylli ki kam kan ym jia. Namar kim pat shemphang kaei kaba la jia ha ka jingim jong U Jisu bad ka jingshah shitom jong U Khrist. Te na kata ka daw ko hynmen ko para, katba ngi nang puson nangne shakhmat ngin im kumno? Ngi tip hadien ka jingmihpat jong U Khrist, haduh Pentecost ngi don kumba 49 sngi ne 50 sngi ngi lah ban ong. 50 sngi jong ka jingpynkhreh na ka bynta ka Pentecost. Kaei kaba la jia hadien ka jingmihpat jong U Khrist? U Jisu u la leh kumno hadien ba u la mihpat? Ha kine ki sngi, lada phi phai sha ka jingpule Mass Bakhuid, phin sa nang ïohsngew, U Jisu u la paw ha ki apostol, U Jisu u la paw ha ka Maria Magdalena, U Jisu u la paw ha ki katto katno ngut ki briew. Bad lada ngi peit ha ka shithi jong u Paulus Bakhuid, shithi ba nyngkong sha Korinth, ngi ïohsngew kumba 500 ngut ki briew ki la ïohmad ïa U Jisu ba la mihpat. Shuwa ba un kiew sha bneng, kumba 500 ngut ki briew ki la ïakynduh markhmat ïa U Jisu, ki la ïohmad ïa U Jisu. Kaba mut hadien ka jingmihpat jong U Jisu Khrist, ki briew ki la thrang ban ïohmad U Jisu. Ngi pat ngi leh kumno? Ki briew ki la wan na ka jngai ban, na ka jaka treh hadien ka Paska, ki la leit phai sha ka shnong jong ki, ne ki leit phai sha ka jaka treh jong ki. Bun ki rangbah jong ngi, bun ki khun samla jong ngi, lehse ki la wan shuti, ne ki la shim shuti, namar kane ka dei ka aïom Paska, sngi burom Paska, ki la wan don lam bad kiba ïeit ba thoiñ. Hadien pat ki la leit phai, ïa sur mo? Bun kiba treh sha jngai ki la leit phai. Haba ki leit phai pat ki la ïa ïoh. Haba ki la wan na ka bynta ka Paska, ki long Khristan ha ïing, ïa sur no? Haba ki la wan phai sha ïing, ki la leit pla pop. Lada dei ki Katholik, kiwei pat ki Khristan ruh, ki la leit pla pop, ki la leit Mass, Ki la leit ha ka jingleh niam sngi Thohdieng Bakhuid. Ki la leit sha ka jingpeit miet Paska. Ki la leit sha ka sngi U Trai Paska. Lehse ha ka sngi U Trai, ka sngi nyngkong Monday, ki la leit picnic ruh ryngkat bad ki khun ki kti. Yes or no? Bad bun na pdeng jong ngi ngi leit picnic ruh, ngi leit picnic ban ïakmen lang baroh shi ïing shi sem. Hynrei ngim ju ïakmen lang bad baroh shi ïing shi sem. Wat lada ngi leit picnic, lada ngi leit picnic baroh shi ïing shi sem ruh, ngi leh aïu? Ngi pynlut ïa ka por jong ngi da kaba peit mobile phone. Yes or no? Yes or no? Ngi don la ka jong ki mobile phone, lehse ngi peit na ka mobile phone, ngi kren khana bad ka mobile phone. Ka jingthmu jong ngi leit picnic ka long ngin ïa tylli lang, ngin ïa tylli lang, ngin ïa kren lang, ngin ïa paria lang, ngin ïa sngewthuh lang, ngin ïa lehkai lang. Hynrei wat haba ngi leit kum kine ki kam ruh, ngi ïohi ki briew ki rah la ka jong ki mobile phone, bad ki tem mobile phone, lehse ki sngap jingrwai la jong, lehse ki peit ïa ka reel, lehse ki tem games, bad ki pynlut ïa ka por jong ki, kim ju ïakren para ma ki. Kane ka long ka Easter jong bun ngut, yes or no? Kane ka dei ka rukom bun ki briew ki rakhe ïa ka Easter. Kim ju don por na ka bynta iwei ïa iwei pat. Nangta ki briew ki wan trei na jngai. Haba ki leit phai sha ka jaka trei kin leh kumno? Kin im kum Jentil. Kim kynmaw U Blei shuh. Wat lada ki sah hajan ka ïing mane parish ne, ka ïing mane balang shnong, lada ki leit trei, ki Khristan baroh, ym dei tang Katholik, kin shong hangto khlem Jentil. Kim kynmaw U Blei shuh. Ha ka sngi U Trai ruh kim kynmaw U Blei shuh. Lehse ki leit kwai dohkha ha ka sngi U Trai namar ki im jngai na ka shnong jong ki. Ki im jngai na ka parish jong ki. Kim ju kynmaw U Blei wat ha ka sngi U Trai. Bun ki rangbah jong ngi ki leh kumne. Yes or no? Ka dei ne ym dei? Bun ki, nga shait ïohi ki briew ki wan trei kylleng kylleng. Ki lada ki sah khlaw, ki sah ha ka khlaw, kum ki ri khlaw hi. Yes or no? Yes or no? Jubab, jubab, jubab. Ki shong kum ki ri khlaw ha khlaw. Lehse 500 meter jngai na ka khlaw don ki ïing mane parish. Hynrei kim trei ban leit na ka bynta ka Mass ne jingïaseng. Nga kren ha man la ki Khristan. Man la ki Khristan, ym tang ki Katholik, man la ki Khristan. 500 meter jngai don ki ïing mane. Hynrei ki ong kumno? Oh, kam dei ka ïing mane jong nga. Kam dei ka ïing mane jong nga. Kaba mut, U Jisu u don tang hangno? Ha ka shnong jong ki la jong. Dei ne ym dei? U Jisu u don ha ka ïing jong ki. U Jisu um don ha khlaw. U Jisu um don ha ka jaka trei. U Jisu um don ha ka ïing mane jong ki marjan marpa. U Jisu um don ha ka ïing mane jong ki parish jong kiwei. Tang ha ka parish la jong don Jisu. Kane ka long ka rukom bun ki rangbah jong ngi ki leh. Haba ki leit trei, phi lah ban tip. Lehse don na pdeng jong phi ruh ba leit trei kumne, phi leh kumno haba phi leit? Don ki khynnah kiba leit pule, hynrei don ki khynnah ki kylli, hangno ka don ka ïing mane hangto ha kata ka jaka? Don ki khynnah ki la phone ïa nga, haba ki leit pule, Father, sngewbha ithuh lem, hangno ngan ïoh Mass? Don ki khynnah samla ki leh kumne ruh. Hynrei bun ki rangbah jong ngi kim wad. Hadien ka jingmihpat jong U Jisu, kumno ngi im? Hato ka jingmihpat jong U Khrist ka long tang shisien shisnem? Hynrei ka jingmihpat jong U Khrist ka long ka jingjia man ka khyllipmat ha ka jingim jong ngi? Phi sngew kumno? Phi sngew kumno? Kumno phi im ha ka jingim Khristan? Nga ngeit skhem phi kiba wan shim bynta ha ka Bible Convention phi la kwah ban im man ka sngi ha ka jingmihpat jong U Khrist. Hynrei ngi donkam ban puson halor ka jingim jong bun ki briew. Nga shait ïohi ki briew ki leh kumne. Ha la ki jong ki khmat nga shait ïohi. Don ki por nga kylli ïa ki briew, balei ko ba phi dei Khristan mo, balei phim leit jingïaseng? Balei phim leit jingïaseng? Na ka bynta jong u, U Jisu u long nongwei haba u poi sha ki shnong nongwei. Na ka bynta jong u, na ka bynta jong nga, U Jisu uba la mihpat na kiba ïap u long nongwei haba u la poi sha jngai. Haba u la poi jaka trei jong u, ym don U Jisu shuh ïa u, ym don jingïaseng shuh ïa u, ym don Mass shuh ïa u, ym don sakramen shuh ïa u. U donkam sakramen tang haba u poi sha shnong. Imat U Jisu um ithuh shuh ïa u haba u poi sha ka jaka nongwei. Yes or no? Yes or no? Kane ka lei ka rukom bun ki Khristan ki im. Nga kwah ban kylli ïa phi, ha ka jingim jong phi kum Khristan, phi wad ne em ïa U Jisu kat shaba phi leit? Ki Khristan jingmihpat ki long ki Khristan kiba wad ïa U Jisu kat shaba u leit, kat shaba ka leit. Ym dei tang hapoh ka shnong. Bun ki briew ngi sngewthuh bakla halor ka jingeh jong ngi. U Jisu u don tang ha ka ïing mane jong ngi. Namar nga la treh ma, nga la teh ma nga, yes or no? Ka ïing mane la teh da nongwei, ym dei ka ïing mane jong ngi, yes or no? U Jisu ruh u long nongwei na ka bynta bun ki briew. Ko hynmen ko para, nga kwah ban kylli ïa phi, haduh katno phi long Khristan lada phi pyrkhat kumne, phi im kumne? Haduh katno phi la ïoh mad jingmihpat jong U Khrist lada phi im kumne ha ka jingim jong phi? Hato phi kheiñ kordor ïa ka jingim Khristan jong phi, ka jingkhot bad ka jingwer, ka jingkylli jong U Jisu ba la mihpat na kiba ïap? Hato phi im ne em man ka sngi ïa ka jingrwai Haleluia? Hato phi im ne em ïa ka jinglong jong ka jingmihpat man ka sngi ha ka jingim jong phi? Kane, na kata ka daw ka Balang ka la buh 50 sngi jong ka jingpynkhreh na ka bynta ka Pentekost. U Jisu la pynkhreh ïa ki apostol 50 sngi shuwa ba kin dap da ka bor U Mynsiem Bakhuid, shuwa ban pynkhih ïa ka Balang, shuwa ban sdang ïa ka ministry paidbah. U Jisu u la pynkhreh ïa ki apostol katno sngi? 50 sngi. Kaba mut, naduh ka sngi U Trai Paska haduh ka sngi burom Pentekost, ka long ka por ba seisoh tam. Ka long ka por ba seisoh tam. Na kata ka daw ngi ong kane ka aïom, aïom Paska. Aïom Paska. Man ka sngi ka long ka sngi, ki long ki sngi ba dap da ka jingaiei, kat kiba khot kyrpad ïa kane ka bor ha ka jingim jong ngi. Ym dei ban long ki khun kiba sahkut tang shi sngi ar sngi ban rakhe ïa ka Paska. Kane ka dei ban long ka jingsngewthuh kaba ngi dei ban don ha ka jingim jong ngi. Pynkhreh na ka bynta ka sngi burom Pentekost ha ka jingim jong phi. Pynkhreh na ka bynta ka Pentekost. Hadien U Jisu la mihpat, ngi lah ban ïohi bun ki jingbatai halor ka jingleh jong U Jisu. U Jisu u dang ïakynduh ïa ka Maria Magdalena kaba ïam. U Jisu ïakynduh ïa u Thomas uba artatien. U Jisu la ïakynduh ïa u Petrus uba la len ïa u. U Jisu la ïakynduh ïa ki apostol ki la leit trei sha duriaw. U Jisu u la shet bam ïa ki apostol. U Jisu u la batai ïa ki apostol ban sah ha Jerusalem. U Jisu u la batai bad kynduh ïa ki apostol ban long ki sakhi na ka bynta jong u. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Phi la dep peit ïa ki, baroh peit ïa ki. Nga la dep ong barabor. Mat ki briew ki wan rung, wat nym peit ïa ki. Katba nang ïaid ïa ka jingkren, sngap ïa ka jingkren. Wat nym peit ïa ki briew. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Sngewthuh ne em? Nga dang pyrta nangne ba phin sngap. Phi pat phi peit kum ka fan, table fan. Phi shait pyndonkam table fan ha ïing jong phi? Table fan. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Haleluia. To sngap shane, sngap shane. U Jisu u la leit sha ka Maria Magdalena ha ka Gospel jong u Ïoannis 20:9 ter ter. U Jisu u la ïohi ïa ka, ka Maria Magdalena ka dang ïam. Ka dang ïam sngewsih. Bad ka la kylli, phi la rah shano ïa u Jisu u Kynrad jong nga? Ngam shym ïohi ïa ka met ïap jong u. U Jisu u kylli, Maria, Maria, balei phi ïam? U Jisu u rung ha ka jingsngewsih jong ka Maria Theisotti. Ym dei ha ka sngi U Trai Paska, hynrei hadien ka Paska kan la jia. Hadien ka Paska, u Jisu u dang leit jingleit bun ki briew. Nga kwah ban kylli ïa phi, u Jisu u la wan ne em sha ki ïing ki sem jong phi? Lehse phi dang sngewsih. Lehse phi long ki briew ba shong hangne ba sngewsih namar la khlad kyndit kynsan ïa ki ba ïeit ba thoiñ jong phi. Phi sngewsih. Lehse phi sngew kynjah ha ïing. Wat ha ka sngi U Trai Paska phi la kmie lynti, u lok un sa wan na ka jaka treh, hynrei um shym la wan. Lehse phi shong hangne da kaba sngewsih, phi kmie lynti baroh ki khun jong phi kin leit pla ïa ki pop, ki pdiang ïa u Jisu, hynrei phim shym la ïohi wat uwei u khun na pdeng jong phi ruh u leit pdiang sakramen. Ka la pynbabe ïa phi, ka pynsngewsih ïa phi. Phi ruh lehse phi ïam kum ka Maria Magdalena. Lehse phi la kyntu bad phi la kyrwoh ïa ki ba ïeit ba thoiñ jong phi ban leit jingïaseng, hynrei kim shym la leit, hynrei ki la leit picnic khlem leit jingïaseng. Ki long ba nyngkong ba mih na ïing ban leit picnic, hynrei ki long ki bym treh ban leit jingïaseng, ka Mass bakhuid, ka sakramen. Don ki briew kumne, don bun ki briew kiba nyngkong, hynrei ki long katduh sha ïing mane. Ki long kiba nyngkong na ka kam jong ka pyrthei, hynrei ki long kiba katduh ha ka kam mynsiem. Yes or no? Yes or no? Lada don ka jingkhawai, ki long nyngkong ban ot sniang. Hynrei haba don ka Mass bakhuid, kim ju peit shuh. Lada don ka jingkhawai Christmas, baroh kita ki jaituh kin wan ma na ka bynta ot sniang. Kiba bat ki kjat, kiba ot, kiba pynkhuid, kiba ot snier baroh mano? Ki bym treh ban leit Mass. Ma ki kin poi nyngkong, yes or no? Yes or no? Ki khlaiñ bha kum kine ki kam. Lehse phi ruh phi long uwei na pdeng jong kita. Hynrei kim ju peit pang bha ïa ka jingkordor jong ka jingjahn bad u Jisu. Haleluya. Yes or no? Nga bakla kren ne kumno? Ka sajan em kumne? Lehse u lok jong phi ruh u long kumto. Ba kloi ban treh paidbah baroh ki kam. Yes or no? U mih nyngkong barabor na ka bynta ka kam paidbah. Yes or no? Hynrei um ju mih na ka bynta ka Mass bakhuid. Te phi don ki jingsngewsih. Lehse phi ruh phi long ki Maria Magdalena ba ïam kumne. Ba ïam kumne. Bad u Jisu un sa wan sha phi, un sa kylli ïa phi, balei phi ïam? Kaba mut, hadien ka jingmihpat jong u, u Jisu u dang wad ïa ki briew ba ïam ha la ki ïing ki sem. Ki briew kiba ïam ha ka jingtep jong u. U Jisu u dang peit, mano ba thrang ïa nga? Mano ba thrang ïa nga hadien ka jingmihpat? Ne ki pynkut ne em haba nga la ïap? Kum ki apostol Emmaus. Arngut ki synran jong u Jisu kiba la leit sha Emmaus. Ynda u Jisu u la mihpat, ki sngewsih palat. Ha ka gospel jong u Lukas 24, 13 haduh 35, ngi ïohsngew shaphang arngut ki synran jong u Jisu kiba la leit sha Emmaus. Ka ktien U Blei ka ong ki ïaid da ki khmat ba sngewsih. Ki la ïaid da ki khmat ba sngewsih. Lehse don na pdeng jong phi wan shane mynta ka sngi da ki khmat ba sngewsih. Lehse da ka mynsiem ba khia jong phi. Lehse phim shym la ïohthiah baroh shi miet namar phi don ka daw. Lehse ki khun jong phi ki pang. Lehse u lok u la wan da ka jingkmen ha ïing ha khap, shiteng synñia u dang rwai baroh shi miet. Don ki longkmie kumne. Namar ka jingrwai jong u lok ka long kaba palat, ki Ki khun ruh kim ju ïohthiah, ka kmie ruh kam ju ïohthiah. Yes or no? Por miet don ki shynrang kiba nang ban rwai bha ha ka por miet, por sngi te um nang ban rwai. Ha i mane ruh um nang ban rwai. Hynrei por miet don ki jait briew ba rwai bha. Yes or no? Yes or no? Phi don ne em kum kita ki rangbah ha ïing jong phi? Ba rwai sngewtynnat por miet? Ba nang ban kren phareng por miet? Don ne em? Don ne em? Don kum kata. Don kum kita ki briew. Kine arngut ki synran jong u Jisu ki da ïaid da ki khmat ba sngewsih, ka daw ka long ki la pynïap noh ïa u Messiah jong ngi. Ki la pynïap noh ïa u Messiah. Haba u Messiah u la ïap, ka jingbud jong ngi ruh ka la kut. Haba Messiah u la ïap, ïa ka jingsynran jong ngi ruh ka la kut. Haba Messiah u la ïap, ka jingeh jong ngi ruh ka la sangeh. Teng teng don ki briew ba long kumne ruh. Haba ïa kaba ngi pan ngi khlem ïoh, ïa kaba ngi kmie lynti ngi khlem ïoh, nangta ngi sdang ban ong, myntoi aïu ban duwai. Yes or no? Myntoi aïu ban duwai. Nga la duwai ba ngan ïoh ban teh ïa ka ïing ba thymmai. Nga la duwai shuwa ka interview, Jisu, nga leit interview, pynïoh kam mo ïa nga. Nga la leit shong interview, ka la mih ka result, hynrei nga khlem ïoh kam. Lehse nga la duwai na ka bynta kiba ïit, kiba pang, kiba shitom, ba men pynkoit noh. Nga la duwai, nga la duwai, nga la mareh sha man la ki jaka duwai. Hynrei kaduh ka duwai, ita iba ïit i la ïap noh. Ngin sdang ban kylli, myntoi aïu ba nga duwai katne katne? Myntoi aïu ba nga shah shitom katne katne? Myntoi aïu nga ngeit ha u Jisu? Myntoi aïu ïa nga? Namar kam myntoi, lait noh nga pynlut ka por. Nga la wan bun sien na ka bynta ka Bible Convention. Nga la pynlut man u bnai 500 tyngka bai kali. Hynrei haduh mynta nga la buh jingthmu, nga la buh novena, hynrei khlem seisoh ïa ka jingthmu jong nga. Kam myntoi aïu ban leit sha Mawklam. Don ki briew ki wan kumne sha Mawklam. Sha Mawklam, ki leit Mawklam ba kin ïoh jingkyrkhu kloi. Ba kin ïoh koit kloi, lehse ki buh 9 sngi. Haba kut 9 sngi, ki long kam sniew ban ïa kaba mynshuwa, ki ong myntoi shuh ban leit. Lada phi long kum kine ki jait briew, ka thikna phin ym ïoh ei ei. Sngewthuh ne em? Lada phi wan mynta ka sngi kumne, ka thikna phin ym ïoh. Namar phi dang tynjuh U Blei. Yes or no? Yes or no? Hato phi don jingïeit ne em haba phi la mih na ïing ban wan shane? Phi la wan da ka jingïeit ïa u Jisu ne phi don jingthmu shai lyndet? Kylli ïa lade, kylli ïa lade, ban leh paidbah, paidbah ba don hangne, kylli ha ka mynsiem, balei nga wan mynta ka sngi? Lehse don kiba ong, ki leit Mawklam, ki leit Mawklam duwai, phin sa ïoh jingkoit, phi dang shong hangne, lano ngan ïoh jingkoit, nang pang ne em, nang pang ne em, mynta ngan ïoh ne em, phi dang peit, haduh ba kut phin shong kumne, ynda la kut phin ong kam myntoi namar ngam sngewpher ei ei. Yes? Yes or no? Lada phi wan kumne, ngam lah ban kren thikna, phin ïoh jingkoit jingkhiah ne em. Sngewthuh ne em? Namar ka shong ha u Jisu. Te na kata ka daw, arngut ki synran sha Emmaus ki la ong, hana, ngi la pyrkhat ba une u Messiah u long uba pynim ïa ki briew baroh, ba un sa synshar ïa ngi, hynrei u la ïap ïa ka jingïap ba tlot tam. U la ïap ïa ka jingïap like a weak man, a weak man, a fragile man. He died a life that was so humiliating to us. U la ïap kum u nongtuh. Nga pyrkhat, ngi pyrkhat ba u long u nongsynshar jong ngi. Pynban u la ïap halor ka diengphna. Mynta ngim don jingkyrmen shuh, ngi mut ban leit phai noh. Ngin leit ban kheit tymbu, ngin leit ban kwai dohkha, ngin leit ban ot duma, namar kam myntoi shuh ban bud ïa u. Kane ka long ka jubab jong kine arngut. Teng teng ngi ruh ngi shait pyrkhat kumne, yes or no? Ngi pyrkhat ne em kumne? Ngi pyrkhat ïa kaba ngi pan khlem ïoh. Te ngin leh kumno? Ngi sdang ban ong kam myntoi ban duwai ha u Jisu. Kam myntoi ban leit pla pop. Kam myntoi shuh ban shim bynta Mass. Kam myntoi shuh ban leit retreat. Kam myntoi shuh ban pule ktien U Blei. Namar nga la leh lut na dong sha dong. Hynrei nga long kajuh. Don bun ki briew ki shai tong kam myntoi shuh. Hynrei u Jisu u ong kumno ïa ki apostol? Phi dei ban plie ïa ka kma jong phi. Phi dei ban plie ïa ka kma jong phi. Balei phi sngew bym myntoi ka jingduwai jong phi? Namar ka jingduwai jong phi khlem seisoh ha ka dohnud jong phi. Ka jingduwai jong phi khlem treikam ha ka jingmut jingpyrkhat jong phi. Ka jingduwai jong phi khlem pynseisoh ïa ka mynsiem jong phi. Phi duwai na ka bynta ka jingmyntoi ïa ka doh. Ym ïa ka jingmyntoi ïa ka, ong, mynsiem. Sngewthuh? Baroh ka jingduwai jong ngi ka dei ban long ban pynseisoh ïa ka mynsiem jong ngi. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 To mynta kine arngut ki la sdang ban sngap ïa ka ktien U Trai ha ka por aïu? Kane ka dei ka aïom Paska. Ha ka por aïom Paska, u Jisu u dang ïaid kumne bad ngi. U la kwah ban ïaid kumne bad ngi. Phi kloi ne em? U la kwah ban ïaid ïa ki ummat jong phi. Phi kloi ne em? U la kwah ban pariah ïa ka ktien bad ngi. Ngi kloi ne em ban pynlut por bad u? U dang ïohi ïa ka jingsngewsih jong ngi. U dang ïohi ba ngi ïaid marwei. U Jisu u la ïohi kine arngut. Phi dei ban mutdur. Sha Emmaus, sha lynti Emmaus, ym dei tang kine arngut ki la ïaid. Don bun ki briew ki ïaid. Bun ki briew ki ïaid sha kata ka lynti. Hynrei u Jisu u la jied ïa kine arngut. Hapdeng ba bun ki briew ki ïaid ha lynti, u Jisu u peit ïa ki briew ba sngew kynjah sngew marwei. Hapdeng ba bun ngut kiba leit thiah, u Jisu un peit ïa kiba tieng. Hapdeng ba bun ngut kiba leit trei, u Jisu u dang peit ïa kiba duk. U Jisu u jied ïa ki briew katkum ka jinglong jong ki briew. U Jisu u dang peit ïa ki briew ha lynti syngkien. U Jisu u dang wad ïa ngi katba phi shong marwei. U Jisu u dang ïohi ïa ki ummat jong phi. U Jisu u dang ïohi ïa ki jingsngew marwei jong phi. U Jisu u dang ïohi ïa ka jingtieng jong phi. Ka ktien U Blei ka ong, don ki apostol kiba shong marwei shimet ha ka kamra, ha kaba tieng. Bad u Jisu u la ïohi ki apostol jong nga, ki synran jong nga, ki shong marwei. Ha ka por aïu u la ïohi? Hadien ka jingmihpat. Hadien ka jingmihpat u Jisu u dang mareh sharum shaneng. U dang peit kawei ka ïing kawei pat. U dang peit uwei u briew hadien uwei pat. Kawei ka briew hadien kawei pat. Ki sngew kumno, ki um kumno, kaei ka jingeh jong ki, kaei ka jingjynjar jong ki, kaei ka jingpang jong ki, kaei ka jingshitom jong ki. U Jisu u ïohi lut. U Jisu uba la mihpat na kiba ïap, u lah ban ïohi ïa baroh. Ha kajuh ka por, ha ka shuwa ba un ïap, u lah ban ïohi katto katne ngut ki briew ha Galili, katto katne ngut ki briew ha Jerusalem. Hynrei u Jisu ba la mihpat na kiba ïap, u ïohi lut ïa ki briew. Ïaroh ïa U Trai. U Jisu ba la mihpat na kiba ïap, u ïohi lut ïa ngi baroh. Ïohi lut ïa ngi baroh. Lehse phi dang shong ha nongkyndong, sha u lum marwei, ha kawei ka ïing trep. Mynta ka sngi phi la wan hiar na kata ka ïing trep, wan man sha Mawklam. U Jisu u ïohi ïa kata ka process jong ka jingwan jong phi shane. Haduh katno phi trei shitom ban wan, haduh katno phi trei shitom ban kiew mynstep, haduh katno phi la ïaid lynti ban ïoh ka kali ban wan shane. Mano ba ïohi ïa kane baroh? U Jisu ba la mihpat na kiba ïap, u la ïohi ïa ka jingïaleh jong phi ban wan shane mynta ka sngi. Un kyrkhu ne em ïa phi? Lada U Jisu ba la mihpat na kiba ïap u ïohi ïa ka jingïaleh jong phi, un kyrkhu ne em ïa phi? Jubab. Un kyrkhu ne em ïa phi? Un kyrkhu. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Haleluia. Ko hynmen ko para, U Jisu u la ïohi ïa ki apostol ki la sheptieng. U la ong, wat sheptieng. Wat sheptieng. Ka por jong ka jingsheptieng ka la kut. Lehse phi sheptieng naduh ka por phi leit hospital, ba doctor u ong, nga suba, nga suba ba phi don kaei re kaei ha kpoh jong phi. Nga suba ba phi don kaei re kaei ha ka shadem jong phi. Ngi hap ban leh peit bniah bha ïa ka jingpang jong phi. Bad phi sdang ban sngew kumno? Phi sdang ban sheptieng. Phi sdang ban sheptieng. Naduh ka por doctor la ong ïa phi, phi don kaei re kaei ka jingngat ha ka kpoh jong phi. Phi sdang ban sheptieng. Yes or no? Nga suba, nga suba, nga suba, nga kwah ban pynthikna, wan biang mo, wan biang. Haduh ba phin da leit, haduh ba phin da leit hadien shi taïew, baroh shi taïew phin pynlut kumno ka por? Ha ka jingsheptieng. Balei u ong kumne? Balei u donkam ban leh test biang ïa nga? Nga don ne em kano kano ka jingpang kaba kham shyrkhei ha nga? Phi pynlut ïa ka por ha ka jingsheptieng. Yes or no? Yes or no? Yes, yes. Ngi pynlut ïa ka por ha ka jingsheptieng. Don bun ki briew ki pynlut ïa ka por ha ka jingsheptieng. Bad U Jisu u ong, wat sheptieng, nga don bad phi. Wat sheptieng, nga don ryngkat bad phi haduh waheh ka pyrthei. U Jisu u pynshlur bad u pyntngen ïa kiba sheptieng halor kano kano ka daw. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Ko hynmen ko para, U Jisu uba la mihpat na kiba ïap um ju wan sha ngi ban pynshitom ïa ngi. Lada dei ma ngi, ngi ong, ap shuwa mo, ynda nga la mihpat ngan sa hikai ïa phi, ngan pyni ïa phi. U Jisu un jin da la ong ïa u Petrus, Petrus ap mo, ngan sa wan phai biang hadien lai sngi, nangta ngan sa jubab ïa phi. Yes or no? Lada don ki briew kiba leh beiñ ïa ngi, lada don ki briew kiba leh put ïa ngi, lada don ki briew kiba pyn, U Jisu ba la mihpat na kiba ïap u leh aïu ïa ngi? U wan ban pynkoit ïa ki jingmong jong ngi. U wan ban pynkoit ïa ki jingmong jong ngi. Ïaroh ïa U Trai. U Jisu u wan leh aïu? U wan ban pynkoit ïa ki jingmong jong ngi. Na kata ka daw, haba U Jisu u la wan sha ka ryngkew jong ka duriaw Tiberias, hadien ba u la shet jingbam, ha ka gospel jong u Ïoannis 21, 15 haduh 19, ngi ïohi kawei ka jingjia kaba sngewtynnat tam, ïa kaba U Jisu ba la mihpat na kiba ïap u la leh ha ka jingim jong u Petrus. U Jisu u la khot da ka jingïeit ïa u Petrus. Petrus, ale wan shane. Ale wan shane. Katba u dang dih sha, katba u dang bam puh, katba u dang bam dohkha, u Petrus um nud shuh ban peit ïa ka khmat U Jisu. U la peit khyndew bad u la bam la ka bam. Lehse um bat mad da ka dei dohkha ne u pur namar baroh shyntur jong nga ka la blad. Ka khmat jong u ka la kylla saw. Naduh ka por U Jisu u la wan sha u. Um nud ban peit namar kaei kaba pynlong ïa u, u sngewrem hapoh jong u. U sngewrem hapoh jong u. U la kynmaw ïa kaba u la leh. Lai sngi shuwa, ne lai sngi katno sngi ngam tip, lehse shi taïew shuwa. Namar kane ka jingïakynduh ka lah ban long hadien shi taïew. Te katto katne sngi shuwa, ïa kaba u la leh u dang kynmaw khyndiat. Bad kata ka jingkynmaw ka la pynmong ïa ka dohnud jong u, bad um nud shuh ban peit. Hynrei U Jisu u dang peit shi peit ïa u. U Jisu uba la mihpat na kiba ïap u dang peit shi peit ïa u Petros. Ym dei tang ha ka khmat jong u, hynrei u dang peit ïa ka dohnud. U Jisu u dang kheiñ man la ki jingkyndeh mynsiem jong u. Tok, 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 U Jisu u dang kheiñ palat ïa kaba u Petros u la kheiñ, namar u Petros um lah shuh ban kheiñ namar ka la kyndeh palat, stet palat. Ha ka jaka ban kyndeh 76 ne 90, ka dang kyndeh 150, 160, la roi stet. Namar u la tieng, u la khuslai. Bad U Jisu u la peit man la ki jingkyndeh jong u Petros. Bad u ong, Petros, ale wan shane. Lehse u la kyndit biang. Ka jingbishar. Hynrei Petros u la peit, balei Kynrad? U la kwah ban ong, map, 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 nga la bakla. Hynrei u Petros um shym la ïoh por ban ong, map ko Trai, nga la bakla. Shuwa kane, U Jisu u la kylli kawei ka jingkylli ha u. Ko Simon, u khun Jona, hato phi kham ïeit mo ïa nga? Um shym la kylli, balei phi la leh kumne ïa nga? Balei phi la len ïa nga? Balei phi la kyntait ïa nga? U Jisu um shym la kylli ïa u. U Jisu um shym la kylli ïa u. Bun sien ha ka jingim jong ngi ruh, ngi leput, ngi klet, ngi kyntait, ngi len. Hynrei U Jisu um ju kylli shisien ruh, ko khun, balei phi im kumne? Balei phi leh kumne? Balei phim sngewthuh ïa ka jingïeit jong nga? Balei phi leh pynlehrain ïa nga? Balei phi pynjah burom ïa nga? Balei phi tam sneng ïa nga? U Jisu um ju kylli shisien ruh ïa ngi. Yes or no? U kylli ne em? U kylli ïa phi? Hato u kylli ïa phi? Hynrei u ong kumno, ko khun, nga ïeit ïa phi kumba ju long mynshuwa. Nga kham ïeit ïa phi ban ïa kaba mynshuwa. Tang kane U Jisu u kylli. U Jisu uba mihpat na kiba ïap, u kylli shi kylli ïa ngi. Wat hadien ba ngi leh bun ki kam jakhlia, u khot ïa ngi sharud, ale wan shane. U buh ïa ka kti ha ka tyrpeng jong ngi, u piam ïa ngi, nangta u kylli, ko khun, ko khun, phi kham ïeit mo ïa nga? Um kylli, balei phi leh im kumne? Balei phi la leh kumne? Balei phi la klim? Balei phi la kyntait ïa nga? Balei phi long jaituh kumne? Balei phi dih kiad? Balei phi dih drug? Balei phi leh sniew ïa kiwei? Um ju kylli. Lada un jin da la kylli, ngim nud shuh ban wan ha kane ka Bible Convention mynta ka sngi, ngin sa tieng ïa u, yes or no? Ngim nud shuh, ngin jin da la shong ha ka kamra ba la set, ba la khang tala. Hynrei namar ka jinglong jong U Jisu ba la mihpat na kiba ïap ka long ban kro ïa ngi da ka jingïeit, ban piam ïa ngi da ka jingïeit, ban kylli biang ïa ngi, ko khun, phi kham ïeit mo ïa nga ban ïa kine kiei kiei baroh? Kane ka dei ka jinglong jong U Jisu. U Jisu wan sha ngi ruh kumne. U Jisu wan sha ngi ruh kumne. Ngi pat, ngi jubab kumno? Ngi jubab kumno ïa U Jisu? Nangta sa uwei pat ha ka gospel. Ha ka gospel jong u Ïoannis kaba 20, don kawei pat ka jingjia. Katba U Jisu u la wan paw ha ki apostol, uwei na pdeng jong ki um don hangto, u Thomas. U Thomas u la sngewsih, u la sngew marwei. U la ong, balei mo u Kynrad jong nga u la ïehnoh ïa nga marwei? Balei u Kynrad jong nga um wan ha ka por ba nga don ruh ryngkat bad ki? Ka jingangnud kaba palat jong u Thomas. U Jisu u la ïehnoh ïa nga marwei. U la ïehnoh ïa nga marwei. Um shym la wan ha ka por ba nga don ryngkat bad ki. U la jied ïa ka por ban wan ha ka por ngam don ryngkat bad ki. Kane ka long ka jingbabe jong u Thomas. Bad u la sdang ban ong, ngam ngeit, ngam ngeit, ngam ngeit ba phi ïohi U Jisu, ngam ngeit. Balei u ong ngam ngeit? Namar u la ïeit palat ïa u Jisu. Lada un jin da la wan, un jin da la wan sha nga ruh. Lada namar ba um shym la wan sha nga, ngam ngeit, u ong. Bad u la ap. Jisu ruh u la ap. U Jisu ba la mihpat, u ïohsngew man ki jingngeit jong ngi. Lada phi thrang ïa u Jisu kum ki khun Khristan, phi thrang ïa u Jisu, phi khot kyrpad ïa u da ka jingïeit kaba palat, un sa wan sha phi ruh. Un sa wan sha phi ruh. Lehse phi dang duwai katba phi pang phi shitom ha ka jingdiah pang jong phi. U Jisu un sa wan sha syndah jong phi. U Jisu u ong, peit ïa ki kti ki kjat jong nga. Peit bad twad ïa ka diengphriang na ka kti jong nga, na ka krum jong nga. Wat nym artatien shuh, hynrei to ngeit. Wat nym artatien shuh, hynrei to ngeit. Haba ngi artatien, teng teng ha ka jingïaleh jong ngi, ha ka jingim Khristan jong ngi, ngi sdang ban artatien, ngi sdang ban pyrkhat, hato U Blei u don shisha ne em? Hato u Jisu u la mihpat shisha ne em? Ngi kylli bun ki jingkylli. Ha kita ki jingkylli u Jisu un sa wan. Haba ngi sngew kulmar jingmut, u Jisu wan sha kata ka jingsngew kulmar jong ngi. Bad u Jisu u ong kumno, ko khun, wat nym artatien, wan ale sha nga. Buh ïa ka kti jong phi ha ki jingmong jong nga. Buh ïa ka kti jong phi ha ki jingmong jong nga. Nangta sa koit na ki jingmong jong phi. Buh ïa ka kti jong phi ha ki jingmong jong nga. Buh ïa ka kti jong phi ha ki jingmong jong nga. Pynïajan ïa ki jingmong jong phi sha ki jingmong bakhuid jong nga. Nangta sa koit na ki jingmong. Kane ruh ka long ka jingleh jong u Jisu ba la mihpat na kiba ïap. U Jisu u la pynlut shuwa ba un kiew sha bneng, u dang wad uwei hadien uwei pat da kaba pynkoit ïa ki jingmong jong ki briew, na ki jingsngewsih jong ki, na ki jingsngewkynja jong ki, na ki jingpang jong ki, na ki jingartatien jong ki, na ki jingtieng jong ki, na ki jingkhuslai jong ki, na ki jingsngewrem jong ki. U Jisu u la ïai sha rum sha neng da kaba pynïathuh ïa lade ha ki briew. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ko hynmen ko para, ban khana halor kane ka jingleh jong U Jisu ngi lah ban lap bun kiei kiei baroh ha ka gospel, ha ki Kam jong ki Apostol. Ha lynti Damaskus, u Paulus bakhuid, uba shlur, uba shitrhem, u la mut ban leh beiñ ïa ki Khristan. U Jisu u la ap ïa u ha lynti. Ko Saulus, Saulus, balei me leh beiñ ïa nga? Haba ngi leh beiñ ïa U Jisu, u dang ap. U Jisu uba la mihpat na kiba ïap, um ju sangeh ban jngoh ïa ngi. U Jisu uba la mihpat na kiba ïap, um ju sangeh ban ïohthiah. Um ju sangeh ban jngoh ïa ngi. U Jisu ba la mihpat na kiba ïap, um ju sangeh ban jngoh ïa ngi. U jngoh man ka khyllipmat. Na kata ka daw ko hynmen ko para nga ong, kine ki 50 sngi ki long ki 50 sngi jong ka jingkyrkhu. Kine ki 50 sngi ki long ki 50 sngi jong ka jingkyrkhu. Kat kiba khot kyrpad ïa u kin ïohmad ïa ka jingkyrkhu kyrhai ha ka jingim jong ki. Lada ki khyllung ki khot ïa U Jisu ba mihpat, un sa wan sha syndah jong phi. Lada phi ki samla phi khot kyrpad ïa U Jisu, un sa wan jngoh ïa phi. Lada phi ki longkmie longkpa phi khot kyrpad ïa U Jisu, un sa wan sha ka jingdonkam jong phi. Lada phi kiba thiah pang ha ki hospital, ha ki ïing jong phi, lada phi khot kyrpad ïa U Jisu, un sa wan ban pyndep da ka jingmong bakhuid jong u ïa ki jingmong, ïa ki jingpang, ïa ki jingshitom jong phi. Kane ka long ka jingleh jong U Jisu ïa ngi. Hynrei ngi donkam. Ngi donkam ban ngeit ha U Jisu. Ngi dei ban ïeit ïa U Jisu. Ngi dei ban bret tylli ha ka kjat jong u Jisu. Tang lada ngi kloi ban ngeit ïa u Jisu, ïeit ïa u Jisu, shaniah ha u Jisu, un sa pynkdang ïa ka jingangnud jong ngi iwei pa iwei lyngba ka jingïeit jong u. Ïaroh ïa u Trai. Ïaroh ïa u Trai. Ïaroh ïa u Trai. Ïaroh ïa u Trai. Ko hynmen ko para, u Chrysostom Bakhuid u ong kumne: Ka jingduwai ka dei ka tynrai jong ka jingkyrkhu baroh. U Chrysostom Bakhuid u ong kumne: Ka jingduwai ka long ka tynrai jong ka jingkyrkhu baroh. Kine ki sanphew sngi ki long ki sngi jong ka jingduwai. Kine ki sanphew sngi jong ka jingmihpat U Khrist ki long ki sngi jong ka jingduwai ha ka jingim jong ngi. Ngi dei ban pynlut ïa ka por jong ngi ha ka jingduwai. Kumno ngin duwai? Ha ka por Covid, ha ka por Covid, nga la ai jinghikai sanphew sngi halor ka jingpynkhreh Pentecost. Mynta ruh dang don kita ki jinghikai ha ka YouTube. Sanphew sngi jong ka jingpynkhreh. Man ka sngi nga la hikai ïa phi ban duwai Rosary jong u Mynsiem Bakhuid. Pynkhreh na ka bynta ka Pentecost. Don kiba bud kata ka por. Mynta kim ju bud shuh. Kane ka dei ka por ba phin pynthymmai biang ïa kita ki jingduwai. Pynkhreh man ka sngi na ka bynta ka Pentecost. Ha kata ka por, ha ki jinghikai jong nga nga la kyntu baroh kiba sngap ban pule ïa ka ktien U Blei, khamtam eh ïa ki Kam jong ki Apostol. Khamtam eh Kam jong ki Apostol. Ngi don 28 tylli ki lynnong ha ki Kam jong ki Apostol. Lada phi long kiba bniah ban pule, hapoh shi taïew phi lah ban pyndep. Nangta pule biang, pule biang, pule biang ha kine ki hynñiew taïew. Te phin jin da la cover hynñiew sien ïa ka Kam jong ki Apostol. Namar ki Kam jong ki Apostol ka long gospel jong u Mynsiem Bakhuid. Kam jong ki Apostol ka long ka gospel jong u Mynsiem Bakhuid. Kat kiba pule kin sa roi stet da ka bor jong u Mynsiem Bakhuid. Kane ka long ka jingpynkhreh na ka bynta ka Pentecost. Pentecost ka long ka jingsdang jong ka jingïalap. Ha ka sngi Pentecost ki apostol ki la sdang ban ïalap. Naduh kata ka sngi haduh mynta ka jingïalap kam pat kut. Nga ruh nga ïeng hangne nga ïalap ïa phi. Naduh ka sngi Pentecost haduh kane ka khyllipmat ka jingïalap ïa ka khubor babha kam pat kut. Kylleng kylleng ka pyrthei ki briew ki ïalap ïa ka khubor babha. Namar u Mynsiem Bakhuid u long u soh jong ka jingmihpat jong u Khrist. Kaba mut ko hynmen ko para, ki apostol ki la leh aïu hadien ka jingmihpat jong u Khrist? Jisu u ong, ap ha Jerusalem, ap ha Jerusalem, tang haduh ba phi ïoh pdiang ïa ka bor na bneng. Kam jong ki Apostol 1:3, 1:4, 1:7 ter ter ngi pule ïa kane ka jingkyntu jong u Jisu. Bad ki apostol ki la kohnguh, ki la shong 10 sngi ha ka kamra neng. Ki la shong 10 sngi ha ka kamra neng. Bad lada u Jisu u ai lad ïa ngi, mynta u snem ruh ngin sa don 10 sngi ka jingpynkhreh kyrpang. Hynrei ngi la sdang jingduwai mynta, hynrei ka jingduwai pynkhreh kyrpang 10 sngi ngin sa don. Bad mynta u snem u Mynsiem Bakhuid u la pyrsad ïa ngi ruh ban pynlong ïa ka retreat Pentecost. Retreat pynkhreh Pentecost. Kito kiba la tied ïa ka calendar, phi lah ban peit, phi lah ban ïohi ïa kane ka retreat Pentecost. Nga kyntu ïa phi, phi kiba wan na ka bynta ki convention, kiba sngap ïa nga, wat nym pep ïa kane ka retreat lai sngi na ka bynta Pentecost. Wan shane, pynkhreh na ka bynta ka Pentecost, don ka night vigil Pentecost, nangta ngi don sngi burom Pentecost, baroh ngin sa pynlong hapdeng kane ka retreat. Kiba wan retreat kin sa seisoh shibun ryngkat bad ka jingpynkhreh. Kane ka long ka jingthmu jong u Jisu. Ngim ju pynlong retreat kumne, hynrei mynta u snem u Jisu, u Mynsiem Bakhuid u la pyrsad na ka bynta ka jingmyntoi. Kane ruh ka long kaba kongsan, namar balei? Ki apostol ki la dap da ka bor u Mynsiem Bakhuid haba ki la shong ha ka kamra neng. Haba ki la shong ha ka kamra neng, ki la shong kop, ki ïatylli, ki la duwai, ki la burom ïa ka Maria Theisotti. Ka Maria Theisotti ka long ka kurim jong u Mynsiem Bakhuid. Bad ki la ïadon lang bad ka Maria Theisotti. Phi lah ban peit Pentecost, Pentecost, Pentecost. Kane ka long ka bor jong u Mynsiem Bakhuid. Kane ka dei ka ïa jong u Mynsiem Bakhuid. Kane ka long ka por kaba u Jisu un sa pynlang lang ïa ngi, pynïatylli lang ïa ngi, ïa ki ïing ki sem jong ngi kin sa shem jingsuk. Ïa kiba pang kiba shitom kin ïoh jingim ba thymmai. Ïa ki briew kiba la duh jingkyrmen kin ïoh mynsiem thymmai. Haba ngi kloi ban pynïatylli ïa ka jingim jong ngi namar u Jisu u la mihpat na kiba ïap. Bad ngi donkam ban pynlut por. Ngi donkam ban pynlut por. Ngi dei ban pynkhreh mynta. Kane ka dei ka jingpynkhreh. Ym dei jingkut jong ka Paska. Bun na pdeng jong ngi ngi ong ka la kut Paska. Em, ka Paska ka long man ka sngi ha ka jingim jong ngi. Man ka por haba phi kyntiew u Jisu, phi dang kyntiew ïa u Mynsiem Bakhuid, phi dang kyntiew ïa u soh jong ka jingmihpat ha ka jingim jong phi. Ai ba u Jisu un nang kyrkhu kyrdoh ïa phi, bad un sa nang ai bynta ïa phi ha ka jingim jong phi. U Basil bakhraw u la ong kumne, da u Mynsiem ngi ïoh bynta ha ka bneng. Da u Mynsiem ngi ïoh bynta ha bneng. U Mynsiem Bakhuid u long ka tapynïang kaba ïalam ïa ngi sha bneng. Na kata ka daw ha ka por baptisma la shon shap ïa ngi da u Mynsiem Bakhuid. U Mynsiem Bakhuid u long u nang ai bynta ïa ngi ha bneng. Ha kaba shong ha ka tapynïang jong u Mynsiem Bakhuid ngin her sha bneng. Ha kaba shong ha ka tapynïang jong u Mynsiem Bakhuid ngin her sha bneng. Na kata ka daw man la ki Khristan, khamtam eh phi ki khun Katholik, phi dei ban shim khia ïa kane ka aïom. Duwai, pynkhreh, thrang ïa u Mynsiem Bakhuid man ka sngi, phi ki kmie ki kpa, ryngkat bad ki khun, pule shi lynnong na ka Kam jong ki Apostol. Duwai ïa u Rosary jong u Mynsiem Bakhuid. Lada phi wad ïa kita ki jingkren mynshuwa jong nga, hangto don duwai Rosary u Mynsiem Bakhuid. Phi lah ban duwai, ka long tang 5 minit ka shim. Phi lah ban duwai, pynkhreh ïa lade. Duwai Rosary Maria Theisotti ha kane ka 50 sngi. Buh ryntih, buh ryntih, pynryntih ïa ka jingim jong phi, khnang ba phin sa long kiba seisoh. Bun na pdeng jong ngi, ngi kwah ban ïoh dohkha khlem pynjih ïa ka kti jong ngi, yes or no? Don bun na pdeng jong ngi, ngi kwah ban kem dohkha, ngi kwah ban kem dohkha, ngi kwah ban ïoh dohkha khlem pynjih ïa ka kti jong ngi, yes or no? Tang lada ngi rung ha ka um ngi lah ban tong dohkha. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ha kajuh ka dur ko hynmen ko para, phi dei ban long ba duwai. Ngi baroh ngi long kiba wad shortcut, shortcut, shortcut. Everything phi donkam shortcut, yes or no? Shortcut. No shortcut. Phi dei ban trei shitom. Phi dei ban trei shitom. Wat long ki Khristan ba wad shortcut. Long cut, long cut. Phi dei ban wad aïu? Long cut. Barabor phi dei ban wad lynti bajrong. Phi dei ban ong ka shitom tangba nga kwah. Ka shitom ban shongkop ban duwai, hynrei ngan leh namar nga tip ïa ka jingïoh. Ka ktien U Blei ha ka kitab Pawar kaba 4:23 ka ong kumne: To da sharai bha ïa la ka dohnud, naba ki tyllong um jingim ki kyrsoi na ka. To da sharai bha ïa la ka dohnud, naba ki tyllong um jingim ki kyrsoi na ka. Ngi dei ban long kiba duwai. Ngi dei ban long kiba duwai. Ngi dei ban long kiba shim khia. Ngi dei ban long kiba shim khia ïa ka Mass bakhuid. Ngi dei ban long kiba shim khia ïa ka sakramen. Ngi dei ban leit phla pop kha kha. Ngi dei ban shim bynta, ngi dei ban khot ïa kiwei ruh. Phi dei ban pynlang lang ïa kiwei. Ka jingïatylli lang. Ha ka sngi Pentekost ki don 120 ngut ki briew kiba shongkop. Katno ngut? 120 ngut ki briew ki shongkop. Kata ka long ka jingstang jong ka balang. Haba ki briew ki ïatylli lang da kawei ka jingmut, kawei ka mynsiem ban pynroi ïa ka jingmihpat U Khrist, hangta kin sa ïoh jingkyrkhu. Na kata ka daw, ka ïing ka sem ba duwai lang ka long ka ïing ka sem ba khlaiñ tam, kin sa pynseisoh. Katno ngut ki ïing ka sem ki duwai? Lehse don bun ki briew ki ong, Father, nga don kane ka problem, nga don kane ka jingeh, u lok um kong u, ki khun kim kong u, ka don ka jingkhuri khuda. Ngan kylli ïa phi, hato katno minit phi shong duwai ha ïing ka sem jong phi, haba phi ïakynduh kum kane ka jingeh? Ne phi dang tang mareh? Hato phi long tang kiba mareh da kaba ud ïa kum kine ki jingeh? Ne hato phi la por ne em ban shong kop ban duwai ha ïing ka sem? Katno minit phi duwai man ka ïing ka sem jong phi? Katno minit? Namar ngim la por ban duwai. Ki apostol, kat ki apostol, ki la kohnguh ïa u Jisu, ki la shong kop ha ka kamra ne. 120 ngut ki briew ruh ki la kohnguh, bad ki la baroh ki la ïehnoh shiliang ïa ki kam ki jam, bad ki la duwai pynkhreh na ka bynta ka Pentekost. Mynta ka jingma jong ki khun Khasi ka long, ki shitrhem jingngeit, ki tlot jingduwai. Ki shitrhem jingngeit, ki tlot. Ong, ong, ngi shitrhem jingngeit, ong. Ngi, buh kumne, buh kumne kti. Ngi shitrhem jingngeit, tang ba ngi tlot jingduwai. Ngi shitrhem jingngeit, tang ba ngi tlot jingduwai. Yes or no? Yes or no? To phi hap ban ryngkat bad ka jingshitrhem jingngeit, phi dei ban long khlaiñ, kiba khlaiñ ha ka jingduwai. Kine ki por, kane ka por, na kata ka daw nga la kren kumne ïa phi. Sngewthuh, phi dei ban pynkhlaiñ jingduwai jong phi. Man la paiwei paiwei ba don hangne, sdang ban shim ïa ka jingrai, ngan sdang ban duwai bad ki khun na ka bynta ka Pentekost. Nangta kito kiba la wan retreat. Wan retreat, jingpynkhreh Pentekost. Buh dak, buh dak. Buh ïa ka jingkynmaw ha ka mobile phone jong phi. Kata tarik haduh kata tarik. Ngan leit Mawklam shim bynta retreat. 100, 200, 120 ngut, ne 100, 200, 400 ruh kam lei lei, ka don jaka. Wan. Wan shong duwai retreat Pentekost. Mynta u snem 2026. Ngin nang pynlong noh ïa ka Pentekost ha ka jingim jong ngi. Ïaroh ïa U Trai? Ïaroh ïa U Trai. Namar ngim tip, ngim tip shuh ka pyrthei kan kylla kumno. Ba ma ba, ba ma ba. Don kiba ong 2027 ngim tip kan jia aïu. Ka don ki dak. Na kata ka daw ngi dei ban long ba la khreh. Ngam ong ïa phi kan kut noh ka pyrthei. Ngam dei mano mano ban ong kumta. Sngewthuh ne em? Ngam don bor ei ei ban ong kumta. Ngan ym ong ruh kumta. Hynrei haba ngi ïohi ïa ki dak ki shin sawdong jong ngi, ngi lah ban ong, oh, kaei re kaei kan jia hangne ha ka pyrthei, ngi lah ban ong. Hynrei ka kut pyrthei ngam tip. Lano kan wai pyrthei ngam tip. Lada kylli U Jisu ruh, U Jisu ong nga ruh ngam tip. Sngewthuh ne em? Hynrei ngi lah ban ong, ki dak ki shin jong kane ka pyrthei kam long kaba bha shisha. Sngewthuh ne em? Mynta bun ki briew ki shem jingeh. Ha Shillong don bun ki briew ki tied ïa ka gas cylinder 5000 tyngka. Kawei ka gas cylinder ki la siew haduh 5000 tyngka. Ha ki kylleng kylleng ki jaka ki phah leit noh ki khynnah pule sha ki sor namar ym don gas shuh. Ka la roi ïa ka dor jong ki marbam baroh. Te don bun kiei kiei baroh kaba dang jia. Te kaei kaba ngi lah ban leh? Ngi lah ban duwai. Ngi lah ban leh aïu? Ngi lah ban duwai. Ngi lah ban leh aïu? Ngi lah ban pynkhreh ïa la ka mynsiem. Ngi lah ban hikai ïa ki khun ban phai sha U Jisu khyndiat. Ngi lah ban duwai pynkhreh na ka bynta ka Pentekost. Kine ki kam baroh ka suk ïa ngi ban leh. Sngewthuh ne em? Ïa kaba ngi lah ban leh, ngin leh. Ïa kaba ngim don bor, ai U Jisu nang leh. Ïa kaba ngi lah ban leh, ngin leh. Ïa kaba ngim lah ban leh, ngin aiti noh ha U Jisu ban leh. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Khapbrip ïa la ki khmat jong phi. Shim ïa ka jingrai ban pynlut ïa kine ki por Paska na ka bynta ka jingpynkhuid, jingpynkyntang, jingpynkhreh baroh shi ïing shi sem, ba ngin long ki khun kiba pynkhreh bha na ka bynta ka sngi U Trai, sngi jong U Trai, sngi ban wan U Trai, sngi jong ka jingwan U Trai, sngi jong ka jingbishar khadduh jong U Trai. Ngin nang duwai ba U Jisu un nang shem, un nang lap ïa ngi haba ngi sngewsih, haba ngi sngew jingkynja, haba ngi sngew jynjar, haba ngi sngew artatien, haba ngi len ïa u, haba ngi im ha ka pop, haba ngi don ki jingmong. Ai ba U Jisu ba la mihpat na kiba ïap un shem, un lap ïa ngi, ba u nang wan ban ïaid ïa ki ummat jong ngi na ki khmat jong ngi, ba ngin dup lah ban pynbna ïa u Jisu ha ki hynmen ki para jong ngi. Sngewbha ngin ïeng. Ka nambar 336. 336. Sha duwan U Trai ngin kiew ryngkat bad u. Sha duwan U Trai ngin kiew ryngkat bad u. Da jingkñia bakhuid bad u Lyngdoh U Trai ngi ainguh. Sha duwan U Trai ngin kiew ryngkat bad u. Ngi ïalum lang mynta ryngkat bad u. Ngi ïalum lang mynta ryngkat bad u. Lem bad u ki paid Khristan baroh ki ïalum lang. Ngi ïalum lang mynta ryngkat bad u. Ngi ïarwai lang mynta ryngkat bad u. Ngi ïarwai lang mynta ryngkat bad u. Lem bad u ki paid bynriew baroh ki ïarwai lang. Ngi ïarwai lang mynta ryngkat bad u. Ngi ïaduwai lang mynta ryngkat bad u. Ngi ïaduwai lang mynta ryngkat bad u. Lem bad u ki lok ki jor baroh ki ïaduwai lang. Ngi ïaduwai lang mynta ryngkat bad u. Ko hynmen ko para, ha kane ka Ïukharist bakhuid ngin nang aiti sa shisien ïa ka jingim jong ngi baroh sha U Jisu ba la mihpat na ki baïap. Ngin nang kyntiew ïa ka jingim jong ngi ryngkat bad baroh ki jingangnud jong ngi kumba ngi la puson mynne. U Jisu wad ïa ngi, U Jisu tip ïa ngi, U Jisu kynmaw ïa ngi, U Jisu ïohi ïa ngi ïa ka jingjynjar kaba bun jait. Ym don ei ei kaba lait na ka jingpeit bad ka jingtip jong U Jisu. Shuwa ba pyntoh ïa kane ka jingthmu U Jisu la ïohi ïa ka jingeh, u tip shai kdar ïa ka jingeh. U Jisu un wan sha phi mynta lyngba kane ka Ïukharist bakhuid ban kyntiew burom ïa phi, ban ïaid ïa ki umma jong phi, ban pynshngaiñ ïa phi, ban pyntngen ïa phi, ban pynkoit pynkhiah ïa phi na ki jingmong ha ka met bad ka mynsiem jong phi. Un ktah ïa phi kiba thiah pang ha ki hospital, ha ki ïing ka sem jong phi. Un nang pynkylla ïa ki kti kjat ba tlot jong phi da ki jingmong bakhuid jong u, da ki dak ding prek ha ka kti kjat jong u. Un nang pynkoit ïa phi da ki jingmong ha ki krung jong u. Un sait khuid ïa phi da ka um bad ka snam kaba tuid na ka krung jong u. Ko hynmen ko para, ngeit, ngeit bad phin sa jop, phin sa seisoh, phin sa kmen, phin sa long kiba laitluid. Aiti ruh baroh kine ki jingthmu jong phi. Kito kiba thoh ïa ki jingthmu, kito kiba ym pat ïoh. Phi baroh phi long kajuh ha khmat U Jisu bad un kyrkhu ïa phi, un pynkyrpang ïa phi baroh. Rah ka kti jong phi sha U Jisu, sha ka diengphna bakhuid, sha ki jingmong bakhuid jong u, sha ka snam ba u la plie na ka bynta jong ngi, ba ka ïing ka sem jong ngi, ïa kiba ïeit ba thoh jong ngi baroh kin ïoh pdiang jingkyrkhu lyngba ka jingwan jong phi, lyngba ka jingduwai jong phi. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Ai bor, ai bor, ai bor ko Jisu. Shimti ko Jisu, pdiang ko Jisu ïa kane ka jingtyrwa, kane ka jingthmu jong kine ki khun kiba kyrpad rit ïa me. Namar ba ki pang, ki shitom, ki sngew jingjia, ki sngewsih namar ka jingkhlad jong kiba ïeit ba thoh. Ki duwai na ka bynta ka jingjahthait bymjukut mynsiem jong kiba ïeit ba thoh. Ki duwai na ka bynta ka jingkylla kaba mut jong kiba ïeit ba thoh. Ki duwai na ka bynta ka jingkyrkhu ka ïing ka sem jong ki. Ki duwai na ka bynta ka jinglaitluid na baroh ka jingeh ka jingjynjar kaba ki ïakynduh ha ka ïing ka sem jong ki. Ki duwai na ka bynta ki exam jong ki, na ka bynta ki admission jong ki khun. Ki duwai na ka bynta ka pisa ka tyngka. Kiba duk ki duwai na ka bynta ka jingïohnong. Jisu ngi duwai na ka bynta baroh kiba angnud, bun jait ki jingangnud, na ka bynta ka jingim shimet, na ka bynta ki ïing ki sem, na ka bynta ki khun ki kti, na ka bynta ki marjan marpa, na ka bynta kaba lam ba khuid, na ka bynta ka jingngeit, na ka bynta ka jingkhuid. Me nang pynseisoh ïa ki baroh ha kane ka por. Ai ba kane ka Mass bakhuid kaba ngi pynmynta mynta ka long kaba seisoh, kaba long kaba leh kam bylla ha ka jingim. Ko Jisu, me uba la mihpat na kiba ïap, wan hiar halor kine ki khun baroh. Haleluia, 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 haleluia. Da ka jingriewblei, da ka jingngeit, ngi shim bynta naduh ba sdang haduh ba kut jong kane ka Ïukharist bakhuid. Ngi don ryngkat bad u Jisu, ryngkat bad ki angel, ryngkat bad ka bneng baroh kawei. Ai ba ngin nang kit ïa ki jingangnud jong ngi ryngkat bad ka bneng. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, ngi la dep pla pop, hynrei man la ki khyllipmat ngi ngop ha ka pop, ha ka jingkwah jong ngi, ha ka jingpeit jong ngi, ha ka jingsngew jong ngi, ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, ha ka ktien ka tylli jong ngi, ha ka jingleh jingkam jong ngi, ngi leh pop. Ym don shi khyllipmat ruh ba ngi lait na ka pop, na ka ban leh pop. Ngin nang wanrah ka jingtlot kawei hadien kawei pat. Jisu ba mihpat na kiba ïap u ïohi, kumba u ïohi, kumba u la tur shajan ïa u Petrus. U wan tur shajan ïa ngi ruh ha kane ka khyllipmat. Ha kaba kylli ha ki shkor jong ngi, ko khun, hato phi kham ïeit mo ïa nga ban ïa kine kiei kiei baroh? Ko khun, wat ïam. Ko khun, wat artatien. Ko khun, wat nym phet. Ko khun, wat nym sngewsih. Ithuh ïa nga, pdiang ïa nga, ïeit ïa nga, ba phin dup laitluid na ki pop jong phi, na ki jingtlot jong phi, na ki jingpang jingshitom jong phi. Aiti da ka jingsngewsih ïa ki pop jong phi, ïa ki jingtlot jong phi, ki jingjynjar jong phi, ki jingpang jong phi, ki jingtlot kawei hadien kawei pat, ki jingmlien basniew jong phi. Haba U Jisu un kynnoh ïa kita baroh halor ka diengphna na ka bynta jong phi. Da ka jingsngewrit mynsiem ngi duwai. Nga phla ha U Blei badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata, nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei sotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to rap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Blei shajrong, bad ha khyndiat jingsuk, ha ki bynriew baroh ba don ka mon babha. Ngi ïai ïaroh ïa me, ngi nam bad ngi mane, ngi ïai pyndon burom, bad ngi sngewnguh ïa me, bad ngi sngewnguh ïa me. Ko Trai ko Blei shibneng, ko Kpa donbor baroh, ko Khun marwei U Kpa, ko Trai U Jisu Khrist, ko Khun langbrot U Blei, ba kit ki pop pyrthei. To pdiang ka jingkyrpad, to sngewsynei ïa ngi, to sngewsynei ïa ngi. Dei tang ma me bakhuid, dei tang ma me U Trai, uwei ba ha khlieh tang, ma me ko Jisu Khrist. Ma me ba ïai long Blei ha jingïalong kawei bad U Mynsiem Bakhuid, ha ka burom U Kpa, ha ka burom U Kpa. Amen. To ngin ïa duwai. Duwai na ka bynta baroh ki jingthmu jong ngi. Jingthmu jong kane ka Bible Convention bad ka jingduwai pynkhoit. Duwai ruh na ka bynta baroh kiba buh jingthmu online. Ngi duwai na bynta jong ki ruh. Ngi duwai na ka bynta baroh kine ki jingthmu kaba phi la buh sha kane ka duwai ka dupat. Ngi duwai ruh na ka bynta ka sngi burom jong ka jingisynei jingpynleh kaba ngi pynlong lashai ka sngi. Don bun ki briew kiba mut ban wan. Ngi duwai na ka bynta jong ki baroh katba ki wan duwai lang hangne. Kin shem, kin ïamad ïa ka jingpynjem pura na ka jingpynshitom shipor. Ngi duwai ruh kajuh ka por na ka bynta kane ka ïingmane barit kaba ngi la sdang ban shna na ka bynta ka jingisynei jingpynleh. Ngi duwai na ka bynta ki nongtrei kiba dang trei. Ngi duwai ruh na ka bynta baroh kiba ïarap sbun mynsiem, kiba dang ïarap ruh mynta ruh. Wat la dang im kynmaw kyrteng, ngi aiti ïa ki baroh sha U Jisu na ka bynta ka jingkloi mynsiem jong ki, jingsbun mynsiem jong ki ban kyrshan ïa ki kam jong U Blei. Ai ba U Jisu un nang kyrkhu kyrhai ïa ka jingsbun mynsiem ban ïarap ïa kane ka ïingmane jingisynei jingpynleh. Ba kin nang ïoh jingisynei halor ki ïing ki sem, halor baroh ki jingthmu jong ki. Ngi duwai ruh na ka bynta ka retreat kyrpang kyrpang, na ka bynta ki shi kurim bym pat ïoh khun haduh mynta. Kumba 16 jur, 17 jur ki la ai kyrteng, ngi duwai kyrpang na ka bynta jong ki. Ba ka jingwan jong ki ha kata ka retreat, katba ki shong retreat hangne ki sngap ïa ka ktien U Trai, ki duwai, kin ïohmad shisha ïa ka jingisynei jong U Jisu halor jong ki. Kumba ka Hannah ka la duwai ha khmat U Blei ha ka temple. U Blei u la isynei ïa ka bad ka la ïoh Samuel bad ki khun kiba hadien jong u. Ngi duwai na ka bynta baroh ki jingthmu jong ka retreat center. Ko Blei, me uba la sngewbha ban pynkmen ïa ka pyrthei da ka jingmihpat jong U Khun jong me, U Trai jong ngi U Jisu Khrist. To ai ngi kyrpad ba lyngba ka kmie jong u ka Maria Theisotti ngin ïoh ïa ki jingkmen jong ka jingim bymjukut. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ki Kam jong ki Apostol. Ha kito ki sngi, haba ki nongsynshar, ki tymmen ki san, bad ki stad aiñ, ki la ïohi ïa ka jingshlur jong u Petros bad u Ïoannis, Bad ba ki la tip ba ki la long ki briew ki bym don jingnang jingstad, bad ki riew paidbah ki la lyngngoh ngaiñ, bad ki la ithuh ba kine ki la don lang bad u Jisu. Hynrei haba ki ïohi ïa uta uba la pynkoit ba u ïeng lang bad ki, kim shym don ei ei ban ong pyrshah ïa ki. Hynrei ynda ki la phah mih ïa ki na ka dorbar, ki la sylla para ma ki, ki ong, ngin leh aïu ïa kine ki briew? Naba ïa kata ka kam phylla kaba la leh lyngba jong ki la pynpaw ha baroh ki nong Jerusalem, bad ngim lah ban len ïa kata. Hynrei ba kan ym phriang shuh shuh hapdeng u paidbah, to ngin maham ïa ki ba kim bit ban kren shuh hano hano ha kane ka kyrteng. Kumta ki la khot biang ïa ki, bad ki la bidong tyngeh ba kim dei ban kren ne ban hikai ei ei ha ka kyrteng jong u Jisu. Hynrei u Petrus bad u Ïoannis ki la jubab ïa ki, lada ka long kaba dei ha khmat jong U Blei ban kham shahshkor ïa phi ban ïa U Blei, to bishar hi ma phi, naba ngi te ngim lah khlem da kren shaphang kata kaba ngi la ïohi bad ngi la ïohsngew. Bad ynda ki la maham kham tyngeh ïa ki, ki la pyllait noh ïa ki. Kim ïoh lad ban pynshitom ïa ki namar jong u paidbah, naba ki briew baroh ki la ïaroh ïa U Blei na ka bynta kata kaba la jia. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ka Salm 118, ka nambar 814. Ka nambar 814. Ka antiphon kaba lai, ngin rwai ka dkhot 14, 15 haduh 18, 19 haduh 21. Nguh ïa U Trai, ba leh sbun kyrhai jingïeit jong u khlem pud. Te ka ïa U Trai ka shan ïa nga. Te ka mon jong U Trai ka trei donbor. Jingshad kmen ka sawa ha ïing riewhok. Ba ka ti mon U Trai ka la jop thiaw. Nguh ïa U Trai, ba leh sbun kyrhai jingïeit jong u khlem pud. Ngan ym ïap, ngan ym ïap, hynrei ngan im. Ngan ïai rwai, ngan pynbna jingleh U Trai. U sympat, u lympat ïa nga U Trai. La u sneng um pynrem ïa nga ban ïap. Nguh ïa U Trai, ba leh sbun kyrhai jingïeit jong u khlem pud. To plie wang ki khyrdop ka ïing bakhuid. Ba ngan rung, ba ngan ïoh ai nguh ïa U Trai. Long kane ka khyrdop ka ïing U Trai. Ki bahok tang ma ki kin rung na ka. Nguh ïa U Trai, ba leh sbun kyrhai jingïeit jong u khlem pud. Ngan ai nguh ïa me Trai ba sngap ïa nga. Ba men wan long u nongpynim jong nga. Ba u ba ki nongtei ki la kyntait. U kylla long pynban hi u mawdong. Nguh ïa U Trai, ba leh sbun kyrhai jingïeit jong u khlem pud. Sngewbha ngin ïeng. Alleluia, Alleluia. Kane ka long ka sngi ba U Trai u la thaw, to ngin ïa risa ha ka bad ngin ïa kmen. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Markus. Ka burom ha me ko Trai. Haba U Jisu u la mihpat dang step pyrngap ha ka sngi nyngkong jong ka taïew, u la paw nyngkong ha ka Maria Magdalena, na kaba u la beh hynñiew ngut ki ksuid. Ka la leit bad ka la ïathuh ha kito kiba la ju don lem bad u, katba ki dang ïasngewsih bad ïaïam. Hynrei haba ki la ïohsngew ba u dang im bad ba la ïohi ïa u da ka, kim shym ngeit satia. Hadien kane, u la paw ha kawei pat ka dur ha arngut na ki, katba ki dang ïaleit sha nongkyndong. Kine ki la leit phai bad ïathuh ha kiwei pat, hynrei kita kim shym la ngeit ïa ki. Kam hadien, u la paw ha ki 11 ngut hi katba ki dang ïabam. Bad u la mai ïa ka jingbymngeit bad ka jingngeh dohnud jong ki. Namar ba kim shym la ngeit ïa kito kiba la ïohi ïa u hadien ba u la mihpat. Bad u la ong ha ki, khie leit sha satlak ka pyrthei, bad to ïalap ïa ka gospel ha ki jingthaw baroh. Ka gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ngi dang ïai bteng ïa ka jingpuson halor ka jingmihpat jong U Khrist. Bad hangne ngi lah ban puson bha halor ka Maria Magdalena. Na ka bynta bun ngut ka Maria Magdalena ka long ka kynthei kaba sniew. Hynrei na ka bynta U Jisu ka Maria Magdalena ka long riewkhuid. Ka la ïohmad nyngkong ïa ka jingmihpat jong U Khrist. Wat mynta ruh bun ki briew ki ong ka Maria Magdalena ka long ka kynthei ba sniew. Hynrei kam dei kumta. Ka Maria Magdalena ka long kum ma ngi iwei pa iwei. Ka ktien U Blei ka ong, ka la don hynñiew ngut ki ksuid ha ka. Bad U Jisu u la beh noh baroh hynñiew ngut ki ksuid, ne hynñiew tylli ki ksuid. Haba U Jisu u la beh noh ïa baroh kita ki hynñiew tylli ki ksuid ne hynñiew ngut ki ksuid, ka la lah ban ïohmad ïa ka jingïeit U Khrist. Bun na pdeng jong ngi ruh ngi la kwah ban ïohmad jingïeit U Khrist. Tang kiba lah ban ïohmad jingïeit U Khrist, ki lah ban ïohmad ruh ïa ka jingmihpat jong U Khrist. Tang kiba don ha ka jingïeit U Khrist, ki lah ban ïohi ïa U Jisu ba la mihpat. Mynta bun na pdeng jong ngi, ngim lah ban ïohmad ïa ka jingmihpat jong U Khrist, ne ïohmad ïa U Jisu, namar ngi duna palat jingïeit U Khrist. Jingïeit U Khrist. Na ka bynta jong kane ka Maria Magdalena, kaei kaba pynkut ïa ka na kaban ïohmad jingïeit U Khrist, ka long ki hynñiew ngut ki ksuid. Hynñiew ngut ki ksuid. Ki pat tymmen jong ka balang, bad ki stad Blei jong ka balang, ki batai kiei kine ki hynñiew ngut ki ksuid. Ki ong, hynñiew ngut ki ksuid kaba mut hynñiew tylli ki pop bakhraw. Hynñiew tylli ki pop bakhraw. Baroh ma phi phi tip shaphang ki hynñiew tylli ki pop bakhraw? Dei ne ym dei? Ki kita ki hynñiew tylli ki pop bakhraw. Shisien nga la ai ka jinghikai halor baroh kine ki hynñiew tylli ki pop bakhraw. Nga la ai kawei ka series kaba kyntu 10 tylli ki jingkren halor ka rukom phla pop. Ha kata nga la ai kane ka jinghikai hynñiew tylli ki pop bakhraw. Mynta ong, ki kita ki hynñiew tylli ki pop bakhraw. Hynñiew tylli ki pop bakhraw ba nyngkong ka long jingsarong, jingbitar sla, jingpihuin, jingbrai kynthei ne shynrang, jinglalot bam, jingkwan spah, jingjai pdeng. La long hynñiew. Kine ki long hynñiew ngut ki ksuid ki ong ïa ki pathymen ne ki stad Blei, ïa kiba pule, kiba batai halor ka jinghikai jong U Jisu. Kaba mut, kumba nga ong, ngi baroh ngi long kum ka Maria Magdalena. Hato don ne em ha phi jingsarong? Hato don ne em ha phi jingbitar sla? Hato don ne em ha phi jingbuin? Hato don ne em ha phi jinglalot bam? Khamtam eh ki khynnah shynrang bad kynthei ki long ki khun fast food. Kat shaba ki leit ki nguid ei ei. Dei ne ym dei? Barabor ki kwah ban bam. Ym dei tang khynnah. Wat ïa ngi kiba heh ba haiñ ruh ngi im na ka bynta ban ayu ban bam. Yes or no? Balei phi im? Na ka bynta ban bam. Bam ei ei. Yes or no? Te ngi don kane ka jinglalot bam. Jingkwan spah. Na ka bynta ka spah, ki briew ki pynïap ïa kiwei, ki tok ïa kiwei, ki tuh ïa ki mar ki mata jong kiwei, ki shet kylla ïa kiwei, ki shukor ïa kiwei. Na ka bynta ka spah, don ki ïing ka sem ba la jot. Yes or no? Na ka bynta ka spah, don ka kynthei ka la marwei, don ki shynrang marwei. Na ka bynta ka spah, don ka lok kaba la ïehnoh ïa u lok ba la ïatop haduh. Na ka bynta ka spah, don ki briew kiba la shet kylla ïa la ki kmie ki kpa. Na ka bynta ka spah, don ki khun kiba pynïap ïa ki kmie ki kpa. Ka jingkwan spah. Kane ka jingkwan spah ka pynjot. Ka pynlong nongshun ïa ki paralok mynshuwa. Kane ka jingkwan spah ka trei ha bun ki briew wat mynta ruh. Ka jingkwan spah ka pynlong ïa ngi ban leh beiñ ïa kiba duk. Ka jingkwan spah ka pynlong ïa ngi ban bamsap. Ka jingkwan spah ka pynlong ïa ngi ban kynjot ïa ka roi ka par jong ka imlang sahlang. Haba don ka jingkwan spah, kiba trei shispah sngi ruh ki leh bamhok. Kiba shim contract ruh ki bamsap. Kiba trei office ruh ki bamsap. Ka jingkwan spah ka long kawei ka jingma kaba sniew tam. Ka trei ha ngi ruh. Uwei na ki hynñiew ngut ki ksuid ka long kane. Nangta jingbrai shynrang bad kynthei, jingbrai doh ngi ong. Jingbrai doh ka pynduh ïa ka jingkhuid, ka jinglong sotti jong bun ki khun samla jong ngi. Jingkwah brai shynrang bad kynthei. Ka jingkwah brai shynrang bad kynthei ka pynlong ïa ki kynthei ban klim, shynrang ban klim. Ka pynlong ïa ki khun khunswet. Ka jingkwah brai ïa ka doh. Uwei na pdeng hynñiew ngut ki ksuid ba trei ha bun ki ïing ki sem, ba trei hapoh jong iwei pa iwei ruh. Ka jingpynkhuid, ka jingpynkhuid. Wat hapdeng ki hynmen ki para don ki jingïashrut. Namar ki ong hana, i mei i la ai khamtam ïa i hynmen, ïa i kong, ïa i kongdeng, ïa i kongrit, ïa ki kongïit. I mei i la ai kham bun ïa u badeng, babah. Ka jingpynkhuid. Lehse lada don 10 ngut shipara, san ngut pyrshah san ngut. San ngut pyrshah san ngut. Ne khyndai ngut pyrshah ïa ka khadduh. Jingpynkhuid ka pynlong ïa ki ban poi shaduh sha ïing bishar. Ki file case pyrshah ïa ki hynmen ki para. Ki im baroh shi jingim ha kaba ïaleh ïa ka case, police case. Jingpynkhuid, ki envy, ki bishni. Yes. Jingjai pdeng ka long kawei pat. Bun ki briew kim leit mass, kim leit sakramen, kim duwai, namar ki long ba jai pdeng. Don bun ki ïing ki sem ki la hiar arsut na ka jingsuk jingsaiñ namar ka jingjai pdeng. Don ki shynrang bym treh ban treh, bym leit treh ban kit kli ïa ki ïing ki sem. Don ki kynthei bym pynbiang ïa ki khun. Don ki khun bym kyrshan ïa ki kmie ki kpa. Namar ki jaituh, ki jai pdeng, kim treh ban treh, kim treh ban leit mass, kim treh ban leit sakramen. Ka jingjai pdeng ka pynlong ïa ngi ban thiah sngi. Don ki kynthei kiba thiah sngi. Haba u shynrang bad u ki thiah mynstep, u shet, u pynbiang ïa ki khun baroh. Haba shet ka bam, ka ki suki ba ka bam. Don bun ki longkmie kiba im kumne. Ka jingjai pdeng ka trei bor bha ha ka ïing ka sem jong ngi. Ngam shim mut ba kim dei ban ïatreilang. Hynrei don ki kynthei ba pah trei barabor ïa u shynrang. Ngam shim mut u shynrang um dei ban trei, u dei ban trei, u dei ban ïarap ïa ki ïing. Hynrei don ki kynthei kiba shim kabu namar ka thiah sngi palat. Jingjai pdeng. Ka jingjai pdeng ka pynlong ïa ngi ban peit miet. Ki don por ban peit miet haduh ka 2 baje, 1 baje, 2 baje. Nangta ki thiah sngi. Jingjai pdeng. Namar kim kit kli ïa la ka kamra. Mynta haba ngi ong ka Maria Magdalena ka la laitluid na hynñiew ngut ki ksuid, ka la laitluid na kine ki hynñiew tylli ki pop bakhraw. Mynta ong ma phi, hato phi don jingïasyriem ne em bad ka Maria Magdalena? Hato phi ïasyriem bad ka Maria Magdalena? Hato ngi ruh ngi kit hynñiew ngut ki ksuid hapoh jong ngi? Katba nang kit, katba nang ïalong paralok bad kine ki hynñiew ngut ki ksuid, kaei ka jingma? Ngin ym ïamad lano lano ruh U Jisu uba la mihpat na kiba ïap. Ban ïamad ïa U Jisu uba la mihpat na kiba ïap, ngi dei ban roi ha ka jingïeit. Hynrei kine hynñiew tylli ki pop bakhraw, kine hynñiew tylli ki pop bakhraw, ki ïeng pyrshah, ki makyndieh pyrshah ïa ka jingïeit U Blei. Jingsarong, jingbitar, jingpynkhuid, jingkwah lad kwah spah, jingbrai ka doh, ka jingjaituh, jingsarong jingim baroh, ka ïaleh pyrshah ïa ka jingïeit. Ïaleh pyrshah ïa ka jingïeit mut, ïaleh pyrshah ïa U Blei, ïaleh pyrshah ïa U Jisu. U Blei u long ka jingïeit, U Jisu u long ka jingïeit. Namar ka jingïeit, U Jisu u la shah shitom. Na kata ka daw ko hynmen ko para, u ksuid u tieng ïa ka diengphna. Namar U Jisu u ïeit toiñ ïa ka pyrthei, namar ba U Jisu u la ïeit palat ïa ka pyrthei, u la jied ban ïap halor ka diengphna. Mynta, Haba u ksuid u ïohi ïa ka diengphna u peit jngai. Na kata ka daw ha man la ki jingpeit u ksuid, haba ngi hukum ha ka kyrteng U Kpa, ha ka dak diengphna, u ksuid u mih na khmat jong ngi. Haba ngi buh ïa ka diengphna ha ki ïing ki sem jong ngi, ka long ka bor ïa kata ki ïing ki sem. Don ki ïing ki sem bym don kano kano ka dak U Blei. Don ki ïing ki sem bym treh ban buh kano kano ka dak ka shin jong U Blei ha ki ïing ki sem. Don ki ïing ki sem bym don diengphna. Bym don diengphna. Diengphna ka long ka bor pyrshah ïa u ksuid. Diengphna ka long ka dak ka shin jong ka jingïeit U Khrist ïa ngi. Na kata ka daw ko hynmen ko para, hangne ka ktien U Blei ka ong, ka Maria Magdalena ka la ïohmad ïa ka jingmihpat jong U Khrist. Ka mut, ka Maria Magdalena ka la ïohmad ïa ka jingïeit ha ka jingim jong ka, namar na ka ka la mih hynñiew ngut ki ksuid. Ka Maria Magdalena ka lah ban tur shajan ka jingïeit, namar ka la ïakynduh ïa uta uba shah ïap halor ka diengphna. U la ïohmad, u la ïakynduh ïa uta uba shah ïap halor ka diengphna. Haba ka Maria Magdalena ka la tur shajan U Jisu, u ksuid u la peit jngai na ka. Namar u ksuid um lah ban ïeng jan bad jingïeit. U ksuid u long ka bor pyrshah jingïeit. U treh ha ki ïing ki sem bym don jingïeit. U treh ha ki dohnud bym don jingïeit U Blei. Sngewthuh ne em? Sngewthuh ne em? Lada ma nga bad ma phi ngim don jingïeit shuh ha ka dohnud jong ngi, ka thikna mano ba treh hapoh jong ngi? Ong. Ong. U ksuid. Ban bei u ksuid ngi hap ban leh aïu kata? Ngi hap ban ïeit U Blei. Haba ngi dei ban ïeit, ngi dei ban kylla long ka jingïeit. Haba ngi kylla long ka jingïeit, kaei kaban sa jia? Hynñiew ngut ki ksuid kin peit jngai na ngi. Hynñiew ngut ki ksuid kin peit jngai. Shisien u ksuid u peit, U Jisu un wan paw ha ngi. Na kata ka daw, na pdeng ki apostol, na pdeng baroh ki briew jong ka Jerusalem, ka Maria Magdalena ka la ïakynduh nyngkong ïa U Jisu. Ka la kylla long ki apostol jong ki apostol. Ka la kylla long apostol jong ki apostol. Mano ba ïalap shaphang ka jingmihpat ïa ki apostol? Ka Maria Magdalena. Peit kumno U Jisu u la jied ïa ka. Ma nga bad ma phi ruh ngi lah ban kylla long ki apostol jong ki apostol. Kumba U Jisu u ong, khie leit ban ïalap. Khie leit ban ïalap ïa ka khubor babha. Haba ngi ngeit, haba ngi laitluid na kata ka jingbymngeit kaba treh hapoh jong ngi namar ngi duna jingïeit, ngin sa sdang ban long ki apostol. Ngin sdang ban bei u ksuid. Phi sngewthuh? Don bun ki briew ki ong ngi tieng u ksuid. Kito kiba tieng u ksuid, kita ki khynnah kiba ong ki ïohi u ksuid, kito ki briew ki ong nga phohsniew u ksuid. Phi dei ban sngewthuh, balei phi phohsniew u ksuid? Namar phi don hynñiew ngut ki ksuid hapoh jong phi. Lada phi long ki khun ba dap da ka jingïeit, phin ym ïoh phohsniew u ksuid, phin ym phohsniew ruma, phin ym tieng u ksuid shuh. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Sngewthuh ne khlem sngewthuh? Bun ki briew ki barabor ki ong nga ïohi u ksuid. Khynnah, don bun ki khynnah ki ong. Kaei ka daw? Ha kata ki ïing ki sem kim ju duwai. Ki duwai ha ka por aïu? Tang haba kine ki khun ki kylla u ksuid. Nangta ki teh hynñiew hynriew tylli ki rosary, ki deng shi deng. U mama ruh wan pyndeng rosary. Kong Du ruh la wan pyndeng rosary. Kong Na ruh la wan pyndeng rosary. Katduh katwai kane ka khynnah ka deng katno tylli ki rosary? Kat ki number don ki, Kong Na, Kong Deng, Badu, Badeng, Madeng baroh ki pyndeng rosary. Hynrei kiba pyndeng rosary kim nud shuh ban duwai rosary. Ki khlaiñ ban pyndeng rosary. Nangta kane ka khynnah ka khia palat ha ryndang namar balei? Bun tylli ki rosary ha ryndang. Ban khie ruh ym long shuh. Hynrei kine ki briew kiba pyndeng rosary kim ju duwai. Ka jingngeit jong ngi tang kato. Ka bor kam shong ha ka rosary, ka bor ka shong ha ki briew ba duwai rosary. Sngewthuh ne em? Sngewthuh ne em? Ngi pyrkhat ka don ka bor ha u rosary. Hynrei ka don ka bor ha ki briew ba duwai da une u rosary. Haleluya. Haleluya. Sngewthuh ne klam sngewthuh. Te bun na pdeng jong ngi, ngi deng rosary. Hynrei phi dei ban kylli, phi deng rosary, sngewtynnat. Katno sien phi la sei ïa une u rosary ban duwai shimet? Ne phi shu deng kai? Phi don rosary ha pla. Katno sien phi la sei ïa une u rosary ban duwai? Yes or no? Nangta ngi ong ngi long ri Blei. Myntoi shuh. Myntoi shuh. Ngin ym ïoh jingkyrkhu. Ngi shu leh habar ïa kiei kiei baroh. Hynrei hapoh jong ngi ka tylli suda. Hynñiew ngut ki ksuid ki shong. Ngi pynkawai ïa ki ksuid. Ngi pynlong jingkawai na ka bynta u ksuid. Ngim ju leh ei ei ban beh u ksuid. Ïaroh ïa U Trai. To phi hap ban leh ei ei ne em? Phi hap ban leh ei ei ne em? Phi hap ban duwai. Na kata ka daw, naduh ka por ka Maria Magdalena ka ïoh mad u Jisu, kam sangeh ban bud ïa u. Kam shym la sangeh ban bud ïa u. Namar kam shym la sangeh ban bud ïa u Jisu, u la ai ïa ka jingkyrkhu kaba kyrpang sha ka Maria Magdalena hadien ka jingmihpat. Lada phi ruh, nga ruh, lada ngim sangeh ban bud ïa u Jisu, phi ruh phin sa ïoh kum kine ki jingkyrkhu. Haba u ksuid u la phet, ka jingïeit kan roi, ka jingïeit kan pynlong ïa ngi ïakynduh markhmat ïa u Jisu ba la mihpat na kiba ïap. Khapri ba la ki khmat jong phi. Duwai. Haduh katno ngi kloi ban beh noh ïa kine ki hynñiew tylli ki ksuid, ïa kine ki hynñiew tylli ki pop bakhraw na ka jingim. Ngi kloi ne em ban trei shitom ban pynduh noh ïa kine ki hynñiew tylli ki pop bakhraw? Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Kum ka Maria Magdalena kaba ïoh mad ïa ka jinglaitluid na kine ki hynñiew tylli ki pop bakhraw, na kine ki hynñiew ngut ki ksuid. Ïarap ïa ngi ruh ban roi ha ka jingïeit, ban jan bad me, ban ïoh mad ïa ka bor jong ka diengphna, ban ïoh mad ïa ka bor jong ka jingmihpat, ban ïoh mad ïa ka bor jong ka jingïeit ha ka jingim jong ngi. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa, bad ha U Jisu Khrist U Khun marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na Mynsiem Bakhuid, ïa uba la khlad na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la tep ïa u, la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. Sngewbha ngin ïa shong. Ka nombar 364. Ka nombar 364. Abba Pa ba ïeit jong ngi, ai kin long jong me. Pdiang jingai barit jong ngi, ai kin long jingsngewhun sha ka snam pynkylla. Abba Pa ba ïeit jong ngi, ai ngin long jong me. Thiang jingai barit jong ngi, ai ngin long jong me. Thiang Kynrad shi jaw ka um, da ka jingtlot briew jong ngi ki pa jong me, da jingkhleh lyngba maya ïa ngi to pynkhlaiñ. Abba Pa ba ïeit jong ngi, ai ngin long jong me. Thiang jingai barit jong ngi, ai ngin long jong me. Naduh ba dang mih ka sngi, namar burom jong me ngi nang ïai pynbna. Haba sem noh ruh kumjuh, dap tang da jingsngewnguh. Abba Pa ba ïeit jong ngi, ai ngin long jong me. Thiang jingai barit jong ngi, ai ngin long jong me. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To U Trai un pdiang ka jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. To pdiang ko Pa bakhuid ïa kane ka jingtyrwa barit jong ngi, ïa kaba ngi wanrah ha khmat jong me da ka jingkmen. Katba ngi kynmaw burom ïa ka Maria theisotti ba la kyrkhu, bad to ai ba kan long na ka bynta jong ngi ïa kaba la pynïasoh ha ka jingkñia U Khrist, ka jingpyntngen hangne ha pyrthei bad ka jingpynim bymjukut jong ngi, uba im bad synshar junom la junom. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha, ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha ki por baroh ban ïaroh ïa me ko Kynrad, hynrei khamtam ha kane ka por ban ïaroh pyndon burom shuh shuh ïa me, naba ïa U Khrist U Khun langbrot Paska jong ngi la kñia. Um ju pep ban tyrwa ïa lade na ka bynta jong ngi, bad u ïada ïa ngi da kaba ïai ïasaid na ka bynta jong ngi ha khmat jong me. U long u jingkñia u bym ïap shuh, U Khun langbrot uba la shah pynïap shisien, uba im junom. Namar kata, haba la dap ïa da ka jingkmen Paska, ka pyrthei baroh kawei ka rsa da ka jingïaroh ïa me. Ki bor bneng ruh bad ki kynhun angel ki rwai lang ïa ka jingrwai jong ka burom jong me, bad ki ïa pynbna khlem sangeh. U Bakhuid, U Bakhuid, U Trai U Blei ki paid, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai U Blei sha jrong. Hosana ïa U Blei junom. Yn ïaroh ïa uba wan ha ka ko para, ngi la poi ïa ka bynta kaba kongsan, kaba kyntang tam jong ka Ïukharist bakhuid. Ngin nang wanrah baroh ka jingthmu ka jingangnud jong ngi sa shisien ba kan jia ka kam bylla ha ka jingim jong ngi ryngkat bad une u kpu bad ka waiñ. Ngin nang duwai ba kan jia ka kam bylla ha ki ïing ka sem jong ngi, ha kiba ïeit ba thoiñ jong ngi, ha ka met ka phad jong ngi, ha kiba pang kiba shitom jong ngi, ha baroh ki bynta jong ka jingim jong ngi. Khamtam eh halor baroh kiba pang kiba wan shane. Ngi duwai ruh na ka bynta baroh ki program kaba ngi pynlong na ka Retreat Center, na ka bynta ka sngi burom jong ka jingisynei jingblei lashai ka sngi, katba ki briew ki wan ban duwai ba kin ïoh jingpynjem pura. Ngi duwai na ka bynta ki shi kurim ba la ai kyrteng ban wan shim bynta ha kane ka retreat, na ka bynta ka jingaiei jong ki khun bad ka jingkyrkhu halor ki ïing ka sem, ba kin ïoh mad shisha ïa ka jingaiei. Ngin nang aiti ïa kine baroh ba ngi duwai naduh ka dohnud ba U Jisu un kyntiew burom ïa ngi. Da shisha, me long uba khuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa u Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la ïa bam u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, pynkhuid ïa ki mynsiem hadien pynkhuid, pynkoit pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom baroh, ïada ïa ngi na u bymman. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u kpu, ba ngi dih na kane ka kuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, tad haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Leo u Pah Bakhuid jong ngi, u Wilbert u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, khamtam eh ïa kine ki hynmen ki para baroh kiba kyrpad rit ha khmat jong me na ka bynta ka jingisynei, na ka bynta ka jingkoit jingkhiah met bad mynsiem, na ka bynta ka jingkyrkhu ka ïing ka sem, na ka bynta ka jinglaitluid na baroh ki jingteh jingkup. Ngi kyrpad ïa me ba ryngkat bad ka Maria Theisotti Bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph Bakhuid u kurim jong ka, ki Apostol Bakhuid, u Francis de Assisi Bakhuid, bad baroh ki riewkhuid, kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng. Ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndonburom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai kumba U Jisu u la hikai ïa ngi. Na ka bynta baroh ka jingthmu kaba ngi buh ha kane ka sngi Bible Convention. Ngi duwai na ka bynta ka jingpyndep kloi ïa kane ka ïingmane barit jong ka jingisynei jingblei. Kumba nga la ong, ngi nang duwai na ka bynta baroh kiba kyrshan ïa kane. Naduh kiba ai barit ka jingsngewbha, shaduh kiba ai kam ku kam bun, kiba ïarap naduh ba sdang jong kane ka Retreat Centre haduh mynta. Lada wat lada ngim kynmaw ïa ki kyrteng, ngi buh ïa ki ha khmat U Jisu, ba un nang pynseisoh ïa ka jingim jong ki, un pynseisoh ïa ka jingsbun ïeit jong ki ïa kane ka Retreat Centre. Ai ba kin ym kyrduh ja, kyrduh bam ha ki ïing ka sem jong ki na ka bynta ka jingsbun. Ngi duwai na ka bynta ka retreat jong ki shi kurim bym don khun, ba ka long shisha ka retreat kaba seisoh, ba U Jisu un leh kam phylla ha ka jingim jong ki. Ngi duwai na ka bynta jong ki baroh, ba kata ka ïing ka sem ruh ka long kaba seisoh da ka jingkyrkhu ka jong U Trai. Ngi duwai na ka bynta baroh ka jingthmu shimet shimet. Ko Pa jong ngi ba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor, ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ïeit ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingïeit jong ka balang jong me, bad ïa ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Khrist to ngin ïainguh markylliang. Ko Khun langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha kmie, u Khun langbrot jong U Blei. Ha kmie, uba kit noh ka pop jong ka pyrthei, ka jingpang, ka jingshitom, ka jingjynjar. Suk kito kiba la koit sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ka nambar 211. 211. U Nongsiewspah halor duwar, kynhun angel ki dem kyrkhu. Da jingsngewrit na bneng u wan, kohnguh ka ktien lyngdoh jong u. Ale mane ïa U Trai Jisu, ha sakramen to wan ngin ai jingkmen. Jisu ba ïeit, ngam long babit, ka met ban bam, ka snam ban dih. Shu ong ka ktien bad ngan sa koit, mynsiem kan shlur ïa me ban khmih. Ïa u kpu angel ngi wan ban bam, na miet U Trai ba khreh ha sngi khawai. Ka bor phylla u la wan ai ha ki lyngdoh bakhuid jong u. Ki kti kyntang ban bat ïa U Trai, U Blei ka bneng ba la kyrkhu. Ko Blei bakhraw jingïeit jong me, ngi ïa sngewnguh jinglong lyngdoh me bun. A jingmaïa jinglong lyngdoh, mynsiem bakhuid ban khot kyrpad. Ïa u kpu bad wan ban pynkylla sha met bad snam U Trai Jisu. Lyngdoh U Blei Jisu bathiang, pynroi ïa ki hapoh ka ri jong ngi. Ïa u Nongsiewspah halor duwar, kynhun angel ki dem kyrkhu. Da jingsngewrit na bneng u wan, kohnguh ka ktien lyngdoh jong u. Ale mane ïa U Trai Jisu, ha sakramen to wan ngin ai jingkmen. Jisu ba ïeit, ngam long babit, ka met ban bam, ka snam ban dih. Shu ong ka ktien bad ngan sa koit, mynsiem kan shlur ïa me ban khmih. Ïa u kpu angel ngi wan ban bam, na miet U Trai ba khreh ha sngi khawai. Ka bor phylla u la wan ai ha ki lyngdoh bakhuid jong u. Ki kti kyn jingmaïa, jinglong lyngdoh, Mynsiem Bakhuid ban khot kyrpad. Ïa u kpu bad waiñ ban pynkylla sha met bad snam U Trai Jisu. Lyngdoh U Blei Jisu ba thiang, pynroi ïa ki hapoh ka ri jong ngi. Nambar 221. Mynsiem jong U Khrist, to pynkhuid phar ïa nga. Met U Khrist, to pynïeit ïa nga. Um batuid na ka krung U Khrist, to sait ïa nga. Snam U Khrist, pyndep ïa nga. Ko jingshah lehbeiñ, to pynkhlaiñ shuh ïa nga. Khrist babha, to shahshkor ïa nga. Hapoh ki jingmong jong me Trai, ai ngan rieh, wat shah ngan khlad noh na me. Nongshun u bymman kulong to da ïa nga, ha tmier ïa to khot ïa nga. Ba ngan wan sha me lem ki riewkhuid jong me, ban ïaroh tang ïa me junom. Ha khmih ko Jisu, uba bha ba thiang tam, nga dem nguh ngon ha khmat jong me. Da jingthrang ba shitrhem jong ka mynsiem jong nga, nga ïai duwai kyrpad ïa me. Ba men shon jingsngew ha dohnud jah jong nga, ka jingngeit jingkyrmen sla 101, ka jingduwai na ka bynta ki lyngdoh jong ngi. Ko Jisu, to peit da ka jingsngew ïeit ïa la ki jong ki lyngdoh, to pyndap ïa ki da ka jingshitrhem kaba khuid, na ka bynta ka jingkylla bamut jong ki nongpop, wat shah ba ki kti ba la pynshlei jong ki kin bit ngit, bad ki ktah man ka sngi ïa ka met ba khlem thohbaria jong me, wat ai ba ki rmiang shyntur jong ki kin bit jakhlia, bad ki saw kyrang da ka snam ba kordor tam jong me. To ri khuid ïa ki dohnud jong ki ba kin ym bit pyrthei, namar ki don ki dap ba kynja bneng jong ka jinglong lyngdoh ba phyrnai jong me. To kyrkhu ïa ka jingtrei jong ki ba kin sei soh kyrhai, bad ai ba kito ïa kiba ki shakri ha kane ka pyrthei kin long ïa ki ka jingkmen bad ka jingtngen ha bneng. Amen. To ngin ïa duwai. Haba lap sa ïa ngi ko Trai da ka sakramen Paska, ngi kyrpad ba ma ngi kiba rakhe ïa ka jingkynmaw burom ïa ka kmie jong u Khun jong me, ngin lah ban pynpaw ha ka doh ban ïap jong ngi ïa ka jingim u Jisu, uba im bad synshar junom la junom. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ka khubor babha jong ka jingmihpat jong u Khrist da ka jingim jong phi. Alleluia, alleluia. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Alleluia, alleluia. Ka nambar 93. 93. Alleluia, alleluia, Jisu Khrist u la mihpat. U la jop ïa ka jingïap, ïa u khun langbrot Paska, Khristan ïaroh ai nguh jingkñia. U Khrist u khun langbrot noi noi. sa wan biang, wan phai biang ha por 1 baje 20. 1 baje 20. Ka burom U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, baroh haba mynnyngkong, kumjuh mynta barabor, junom la junom. Amen. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem.